Assistant Organizing Secretary Badan Kopar Nongbri, Assistant Education Secretary Shelkit Bok Kharbani, but ki executive member ki bakanthum your President Jongka North Khasils District Union Ferdinand Kharkamni, ki executive member Vice President KSU North Southwest Khasils District Union Shampang Nonglang. Ti nga kerpan ya i samlarang ba sam mengikat in ba in shimika banta ban puli ka pledge kat kum constitution trai kam jong ka seng bat ma phi ba ki bai don hani nyongot so ba ban bot na dien ki kin tien jong i Di kat kum ka riti terikam jong seng syam ginong gitu khot ki bapura ya ban sim ya jingkular dan ni ka prech kat kum ka tienong wei kat kum ka kendon ka balai jong riti terikam jong seng di gini para samla subha bikin bot ini kentien hadian jong ngi ki samla kari dak mensim kit khia bat tibriu tiblai ngi kular scam ban shakri hok met bat mensim ya ka khasi students union ban lingba jongka ya gari bat ka jaj benriu khasi lingba ki jing e bat ki jing tenju baro dak subhan Kublai Shibun mentangan khot saya ka grup kebaar kabanyalam nakmat dau Assistant General Secretary kini kita samla ki bela syajid semua maaf yang kita ba mentaru kita ki ba syajid dak ketua sing election bat kani ka grup kebaaru kita kemjuk hiru ti nga khot akni ka por Your Assistant General Secretary Bashajin Samla Ruben Anderson Najir Banyalam mekane ka group Ban board nadien Environment Secretary Shining Star Karbi Kio Assistant Finance Secretary Son Star Nongklau Assistant Organizing Secretary Edi Malngiang Assistant Information and Policy Secretary Pinshai Kupar M. Dakhar but executive member President KSU Southwest Khasils Union John Fisher Nong Siang. Semua bahan board iki kentin Nadine Jong Ibasam. Macam apa? Ngi kisamla kari dak mensim kit khia bat tibriu tiblai ngi kular scam ban shakri hok met bat mensim ya ka khasi students union ban lingba jongka ya kari bat ka jai benriu khasi lingba ki jing e bat ki jing tenju baro Kublai Shibun mentapat ngakot saya ke grup kabalai kani ke grup nyalam do Vice President Syajin dan elected kata samla biang bor ling do paliar Vice President batama juki isu bala jubat hakani ka term ka plalai tu lalong Vice President jong kasengi nangta Information Publicity Secretary Penshai Borlang Rani Assistant Finance Secretary Yashan Borlang Mukim, Assistant Organizing Secretary Hopeful Bon Maunai, Assistant Information and Publicity Secretary Milajit Khongbo,
Executive Member President KSU Southwest Khasi Hills District Union Forward Man Nong Rem. So by board renti Nadine Jong Basam. Ngi kisamla kari daga mensiam kitkhia bat tibriu tiblai ngi kular scam ban shakri hok men ban mensiam ya ka khasi student union ban lingba jongka ya gari bat ka jaj menriu khasi lingba ki jing e bat ki jing tenju baro Kublish Bun. Mentapat ngan khot sai ka group bat dia ka group ka basau oni lam dau general secretary elected Samla Donald V Thaba general secretary oni lam ini ka group bat nga khot Samla Donald V Thaba u office secretary Spandar Singh Lengkhoi finance secretary Manly Nongplo, Assistant Organizing Secretary Clean Star Shabong, Assistant Office Secretary Eleric Kharjana, Executive Member President KSU East Jaintia Hills District Union Streamly and Suchen. Swabaya Board Ranti Nadine Jongi Basam. Ngi kisamla kari daga mensiam kitkhia bat tibriu tiblai ngi kular scam ban shakri hok met bat mensiam ya ka khasi student union ban lingba jongka ya gari bat ka jaj menriu khasi lingba ki jing e bat ki jing tenju baro Bat ngila poisha ka group ko bakhat do bat dia kani nyalam dawi president elected ngakhat hang ni yo samla lambok star well marngar ban nyalam ini group ka bakan top ya u education secretary pen kemen lang sanmit legal affairs secretary James Hitler Mau Pnyang assistant education secretary Riches Malngyang executive member Bari Kular Noksit ini kila pentip new samla umdan syaslong nomor bau lej ban yalam ye bahyeng ibasha sumar syapok velur hakini kisngi ban yau executive member president KSU West Jaintia Hills District Union Latpar Singkrem karpat bapinya buat nanti Nadine Jong Basam. Ngi kisamla kari daga mensiam kitkhia bat tibriu tiblai ngi kular scam ban shakri hok met bat mensiam ya ka khasi student union ban lingba jongka ya gari bat ka jaj beriu khasi lingba ki jing e bat ki jing tenju baro subhanallah.
basam sungoba apshua namat ba hadin kato kajing pen scam ya kinong ilam ki batmai namata kani samoi trikam ka batmai arpo arpulai arpon riu nga karpat ifi bolong u presiden barim ru jong ka KSU balabat labun bun snam lamba kala laitem ya kum presiden jong ka KSU ka pemut tangkumu presiden khandai snam bat kejing lang khot ngilai long ngili kelas lang nadu por mengili kelas au snam ka khandai spa khandai puai ter basam bat rengkat bar nga nya senran rengkat ya ka KSU hado gini sngi ban petin kum ki henman ya lau para hapedeng kejing bagi jing tunjuk baro tengah khot ya samla rang ba Samuel bijero bin ai ki kentin ki sembok kentin hang ni ban ai men sim ya kene ka body bathamai bakan nyalam nang ni shkmat ba Danny Krim bolong nong penya yang kene ka jingpen scam miki noket kam bathamai jong ka KSU badiru vice president badim jong ka KSU nongelam rong ba jong ka KSU samla lambok starwal marngar kumjuru yu general secretary samla Donald V Thaba vice president samla biang bor paliar ki nongelam jong ka CC hi brokowe berang syudab ban shim ya kajing penskam mentan hakan ni kapor kinong elam jong ki unit ki circle bagi district unit repair beran kan hang ni kinong elam ki barim jong ki KSU ki bai dan rengkat hakan ni kano phaisngi ki nong elam na ki seng bhalang repair bai dan rengkat hakan ni kesengi menia sakhilang menia pensengai pensyet lang ya kan ni kecing berskam mino kit kam jong kaseng kinong elam jong ki snong repair kentop ru kinong elam jong senjuk kirang ba snong bidan rengkat hang ni kiri rong ba kilong kemi ki samla sinrang bat kan thai bailum lang hang ni pohol bat kumjuru beran sabar jong tiga hall bania sakhi yang ni jingpen scam sai sisen pat yakin nongket kam jong ka KSU hi brokowe namun tau snam arjar arpulai adu arjar arpunrio ngiladap ya kakam ka bokongsan ha jing trikam jong seng kata kalong ban pen scam yakin nongelam barkani ka jing pen scam yakin nongelam kumbangnya tip hi kalong ka jing pen scam yakin nongket kam nadu unit nadu ki circle nadu ki district unit but kita trikam repair jong kaseng ba shwaban trikam habyo ka jingpen scam ka bakin shim ya ka jingkular ani ka pledge katkum ka kendon ka balai katkum ka riti trikam jong ka KSU hi brokowe but ki samla ki bla shim ikini ki jingkular ngetip bakam dei ka sien beningkong bagi shim ini jingkular hajing yat nanti jengki berkaseng nadu kapor wirang dan unit nadu kapor yang dan ki circle hak snam gulale nadu ki por wirang dan hak district unit nani hadu kapor birung si ningkong ru klasim yakini jingkular ti hendrai beling ya sim yakini jingkular gini kentin kalong ban yai pen scam susu ya kata ka jinget ke jongi yai pen scam susu ya kata ka jing idri ke jongi yai pen scam susu ya kata ka bensim idri jongi nakawai ka snam sakawai pat nakawai ka por sakawai pat ki samla ki blasim ya kani ka jingkular ki dei ki samla ki blang ye trikam nadu ki por mo menchwa ngi don po ka sengru ki dei ki samla ki bledon benta ka jing trikam jo ka seng ki la i ki la ban kit ban ba ya ka lingkor ka bakhya jong ka seng ka lingkor ka bakhya ban yalam ya ka jaj bendri hi nakawai ka por sakawai pat ki kentien ki beran lah kali ke jingkular lain ke pledge kilong ki beran jingmut bal ki bak khya thau hadu kata-kata abangi sim ke jingkular
bagian tray bagian yale nama takari bagai jai menriu ling ba kijing bar kijing tenju boro kibadan nak seng nadu du khot bered du hadu nong yalam jong si kis ngok thu kita kijing bagi kendo nakawai ke por sekawai pan ha jing trikam jong seng sibun kijing tenju ya kendo rei ling ba kijing kular mi kan mau habangi sim kijing kular bagi rung du khot ka seng kita ki ai men si mingi mina khun persya ikini kijing benile ikini kijing bar kini ki samla wa mentaru ki nongilam wa mentaru lingba kini kentien jingkular ki yai yang scam ki yai ne scam hakata ka jingtrei ke jongki ban kentiu ban yada ya kari bar ka jai meriu jingi lingba ki jing bar ki jing tenju boro men gane ka arpo tarik ubenai leber keseng ki SU lala ban pelat ya kawai ke dokumentari ke bapen ya kijing trikam jong seng haki sapho tuli kisnam ki brale ngilai saki ngilai la kalong hatu kosingi ni lingba ki YouTube channel fer lala bani ya kan ni ke dokumentari ya kijing trikam jong seng hani ki sapho tuli kisnam kijing ya yale kijing jau snam kijing jau sap kijing jau umat bar kijing yap kiba ki pajba ki dekhot jong seng ki kendo nak wei ka por soi pan bar kani ka dokumentari om tang ba pen kata rega pen kham tam ka bakong san kalong baka jing ka jing terha jong ka jai benriu nadu gi por wo men chwa ba ya kendo hawadan hang ne ba slap perthai bar kini gi jing terha ki jing ma baka jai benriu kai kendo nadu gi por men chwa kidang don hadu kan ni khlemat ba mentah bar kita kijing lagi khen la kalong ka jingrung kerthap sigi bar jala ka jingma ka jongi na ka jing syak ni ki jaka ki puta ka jing jelai jogi wei pat ki jai menriu hagani gari jongi ka jing yai syak ni ka khai ka pateng na ka wei ka por soi pat ka jing hiran ka jing kerdu jam bar kumjuru kham tam ni lei ka jing syak hyar thama jong ka jai meriu jongi jong ki samlai jongi ha kini ki snam gulale kham tam kini ki lai sau snam gulale na ka jing jelai jong drugs bla penjot ni ki samlai jongi bla penjot ya ka long yeng long sam jongi bla penjot ya ki emlang salang jongi ha ki babon ki benta om tang asor selong re si wei pat ki benta jong district jong jela bar ki wei pat ki khapsor ki ba syakta na ka jing jelai jong kone ke jingdi udrox barngangai bani ka kenhon momenta ka sisi ke bathamai ka bagi breu ki nongelam ki balayai beteng na ka wei ka por soi pat ngangai ki de ki samla ki balai ki ladon lupa ki jing perkhat haki kumno bani le persya la kalong na ka jingyai buhai snong na ka jingyai jelai ki bar jala na ka wei ka por soi pat kani gari jongi la kalong ka jing persyang ban kentiu ya ka khai ka pateng ya ka jai benri ko jongi ban kentiu ya ka yo kam ka yo jam ban kham tam ban perkhat ki sen jam ban sim kumno bani khun persya ya ka jing jelai jong new drugs hakane ka jela hi jongi bro ko bai ngitep ba than sti lammingi baro ko bai abo bon ki jela lasa la buhai snong da ki trai muluk lait no ka jela Tripura ka bagi trai muluk kilalong kirit pa hala ka jongari bat ka jela Asam ka bala suki pasuki ki trai muluk kila sedang manlong kirit pa mentah ka Asam khatwei teli ki district apo Asam ha ka bagi trai muluk kilalong kirit pa hang the apo jela regi wei pat ki jela apo kathan sti lammingi bro wei ki trai muluk nani ki indigenous people mo ki tien pareng ki nang long ki trai ki balong ki hepai ha kini ki jela ki snam momen chwa ngi ji ka jingya kanat ka jingya snam ka wei ka wei ka kenhon bar ka wei pat ka kenhon ki bedai ki ju hi ki trai muluk rei la bon snam dadon di post snam mentah kani ka jing ka kanat kam ju don chu
kelas rangwan hot kijing per jingmut kidan kijing dawa kawai kadon henry kijing snam nyuma kamju khamja asu ini posnem belalej bat kijing ya soso jingmut kijing ya teli jeng ki trai muluk han stilam mingi pro kawai kelas rangwan dur na kawai ke snem sakawai pat henry kensan men syambanai ngi bakadon kata kijing snam naduk kalai terik benai jembang hang te po Manipur hapadang ki meitei bat ki kuki habangnya keren bat ki brio satu la kalong ki kuki dan ki meitei ru kumjo habangnya selok ya keren bat ki omakiru ki kendit kumno ka sumi kansan hot kajing bom stu jengmut kadon kajing ya dawa kawai kadon reban poi hadu tu put bakajing snam kan serkai hadu kan ni ki ongi khampoi perkhat ba sispa arpongut tam gi beriu gilayap saw hajar henriu spatli ki yeng gila sathang bat hadu mentah lajantap arbanai kata kajing snam kampat kut hadu kan ni khlemat winang ya kran ru tengi kum ki trai muluk ngi kini gi jingja ngi don hang ni bat ki beriu hang the ki don bat ki pho hajar kila kala ki petwir nala ki jong ki jaka habangnya kran hang the ki ong bak sipai ki lawan kumbasan pho hajar mut ki sipai hang the po Manipur re haduk mentah jantap arbanai kimpala ban pensange ya kani ka jingi snam man ga si ya siat man ga si ya thibom hapadeng kini gi ar teli ki jai benriu ban ka puanra ka jingkeli kumlo ka sarkar India kamla banwanra ya kata ka jingi sange ka jingi snam ka jingi siat ka jingi thibom hang the Manipur yo lese kidan ki weipat ki kenhun ki blong persya ya ka bahagamyat jongi kum ki trai muluk ki baken shot ki brang aiding bakan don ka jingele hapreng ki trai muluk hang the po Manipur dak bong ong ta ngaso bangi kum ka jai benriu ya habalong bahusiar hablong ki ba pek perman bakini ki jingja kimdein wanja hapo kari jongi samla gershom salamne presiden jong GSU la keren ni ka badai bateng ladon kibriu bla persang ban berbi ya ka jai beriu jongi begini ya pat ngini pra dari samla gershom long mene ba ngi ka jai benriu kriam upanar ubhoi war ude upat kasih bayar ini pen scam ngin ya kani ga jinge teli jongi ban ngimde ban ailat yeno ru ban wan ban penpat ban pharia ngi mo jai benriu la ka long ka jing sung than ka jinge so pher ka than dan ne ka jinge so pher kan yam bat kum gi nang yalam ki siu ngai ki la so thu phai ka ni bakum no bangi kum ka jai benriu ha ban ya te song ban pen scam ju shu ni ka jing teli ban nom ailat ki bor banabar lanu ru ngon wan ban penya pat penya prai ngi kum ka jai benriu ka jing ruai jing ba lampang si emene ya lagari ki kentien kilong bakhya tho hadu kata ka jing ruai kalai ka jing ro ya ka ri ga bi jongi ka jing ruai kalai ru ya ka kentu ka kan pham kalai ru ya jing mana ya ka jai benriu jongi bar ka basa kalong stang ka jingkeli bar ka jubab bangi kum ka jai benriu ayu ngin le mangaban ma phi ka ei ka jubab bangin ai bangin yang bangin yele bangin yada ya kari bar ka jai benriu jingi nak nu nu ba perkhat ban pen sniu ban pen pharia ya ka hagini gisngi banongwan sa sisien ngai ka kitbok kiruyang ya ka body ba thamai jong ka KSU po ka jinglam jing samla lambok staruel marngar samla Donald Thaba samla biangbor paliar barka kenhun jing i pro koi ngai ba phenyalam ya ka seng kumbla jualam ru menchwa phenang lam khamba su
meniki por wa menchwa lingba ka jing tip riu tip lei lingba ka jing yes thu jing mot lingba ka jing shit raham ga mensim lingba ka jing shampang bat lingba ka jing slur khrang bangi kum ka jaj ben riu nginang yai im ini ai sngan halakari te tang nei kentien khublei shibon maj phrang hlur gari im slam ka KSU im slam upai ga bri nyau trap khublei shibon ubleng ku hulangi borok Kublai shibun sam ya gitu ki kentian ai mensim ki kentian pensyai ka e ka baja saudong sau kunjungi bat ka e bangi de ben le bat ka e bangi de ben pen kre kublai shibun sam ya gitu kini kentian ba pli ai khamat jungi bat hakani ka por kom galai thu mene hadian bangi la depan pen scam ka balong ka benta ka bokong san e jong kani ka sngi kaladan ru sekawai pat ka benta kabale si ngila ban penon kam rak tien pareng bagi om ka ki isu ka kursiet ru om tang daki jengile handre ni besut ru haki jengmut je berkat hakamen ka jengi teblam hakamen sim jeng teblam jong ki parari nau do usnam ka khandai spa khandai pupra haka bangi layo ningkong ya ka wei ka album ka bangi ai kerteng nakit wei ka do nut bat hadu kini kisngi ka isu ka persang ban kersiu thia yala ka ri ba ka jat ban riu bat teng teng asngo ba ka jat riu jingi ru kalong mutlam kalong alia kamtam ki khun samla ki ba klet lai ka kamram nalor ka kamram ka bkile dan ka jing puli joki ki kam ki jam joki ban ai kenden shibanta ka jingam jongki ban shakri hok ela ka ri ba ka jat ban riu te ngidon ka benta ka ba kraw le si vila pedong pilai iling ba ki social media ka YouTube hapo pra bana ka ki isu kalale lai teli ki kam berkata kan kong kalong bangila penmi release ya ka jengruai kuri bait hak arpo trek Oktober jong snam balalen urisau jong snam balalen nang ta ngilala banwanra syaupat ka prinyo tram hak arpo trek luber jong news snam arpulai ya ka documentary lene ka history lesi ka laban long lengkot khanden jong ka jingile ka baklem shong than ka ba post em ka ba jaw snam jong ki isu sau post nam kan thi ka bangi ai karteng khat khandai spa nyu pupra ki isu shirta bat hakani ka no phai singi ne ka por uba poleng do ula thau bon tili ki jingrawai namata ki album ki ba pher jong ka ki isu ki bakan thum ka album ka baning kong e naki thwe ka download bakala long shisha ka jing kersiu thia I babun ba ki kun samla samhoi ki long kemi ki long kaparu hakatu ka album ba ka babut nang tu ngila don sakawai ka album ko ai karteng ka nishan kiriu kraw nang ta ka bot saka serwet ki rupa nang ta na kraw songot bat ban penmi ka album ka long ka ka ba jenjar kam ta magni kari ka bi ki jongi ba ki resources ngiduna kapaar kalong ba kajenglut kabun kinong ruai ka syempor ban thau ki kintien jengruai bat ban kompos ya ka album ba ruai ka syempor ki snam ru ti ngilaile nang ni shkhmat ba ngine perlaj ba iwe hadin we jengruai lada ngi hab jengmut bat hakani ka benta ka ba hakani ka klimbat ba manta ngan sakaran khamba shibet habede ba de ka jengruai kadang ka jengruai ya ka ba usamla sawai pat president juk ki isu ulah thau pat penwandur ka baladon baros kata po ke YouTube ru ka bangi ai ka bangi tip kertengkum nala kari namar kari tika namar kari la penwandur biang sesien menta bat nganum krani e kini ya menta lesingen ngan sakran khamba kam shibet por bangin pala juga video jongka ai bakini ki samla hapo ka jengilam ka group ka bahe ba bin si menta ka bayelam do samla lampang lang simle kapakan thup ikinong roi bin si ida kador khamat ka jong pi menta kendrong de posi je bikin roi bat nga kerpan iki baro ki ba ki parari bi ki badan hang ni ba yaisha bat ngi syong hadu bangin peni se ke video ko jong ka ha bakot jong ni program te menta nga khot ya ka tim jong iba lampang si imle banyelam ki shni shepo bagin yo banyo sngo ya ki kentien ki ba ni sot na ka jengruai ka jong
i samla lambok star marngar presiden juki isu ban ngila benrap lang tu kat tu kat ni kit khot na ka jingrwai paunam ka jingrwai ki hill state ka balathau da i rangba i ba bam kwai dwar blai i rangba bramli lingdo ngila sot na ka jingrwai ju i ba ngi tip paj ba baro kum ka pen kre samla lani ban shulong brau ka jingrwai tinggal sot nang tu kandidat kat tu kan ni telikit kon bat ngilai merge lang lang ya penwandur lang bakan ke jengrai jong iba lambok dengan kermen ba pin sabishari hadin ba piosngo yaga jengrai ke bakan roi kini samlam ta It's all yours. Thank you. And you prepare for the speech to content whatever you want to speak. More. Thì ka jan mit ka baka kemen biang sai sien pat haba I badani kriem I phone yang bayong ban ikwa yang bangan penbet penbiang sai sien yang kena jeng ruai ka bala dan lupa abang asyang bay iba Rafael Conville apo studio ngasusungo yo blay bu ay yang ka jeng start kaba ngila ban penwandur kini kejing ruai ngasunguru ba wa yang yakini ki henman ki para ki jonga ki badan hakan kerensan bat nga ngansang syedi dala riti lam tisha ba bahading do Hester Surong kong pensuk lins imyong kong mapi aki kong mana iba banlam kong tepriti kong Catherine Pengrop, Jordan, Lily, Idapi, pat imeban. To ay wakan kajing ruai kan pendi yang i kinong ruai bengyateli. Bat ngi kermen ru bangin long lang kawe naman takari pakajat penreo. Open clear sama open clear mentang yung tip ayu kanja kacuk ni ini kacuk si kelap clear yo wan katma open clear sama open clear mentang yung tip ayu kanja kacuk ni ini kacuk si kelap clear yo wan katma samra macapang kumklur ting shay hangari emat syaptin torat napang kimau bakang lenti lagangin long mangi kilong sumang lakari kajing babi banlap sa shisin kasi rajing tinjo kiwan samla em wat kinra
vào là trái tim rượu em là tính ra
Hashwa bangin hiar na ko bensan ko benithu ikini ke armor ke rappers I drum knock but I meba Ophelia kuble shibon uble on kor kulang ya fi baro kuble shibon bagi sukses bagi Jerwai. Ban wan long try kiwe katu Jerwai ko ong ngim kwa ngaso pade bodong kom di ban long wan try kiwe pat dalai lei ru em ngim sha kublei shibon lam ka kunhun ko jokpi balai to Jerwai ban ngin sakaran khamba sepakan ni Jerwai shuan palan ya ke video la shiben ti hakne ko por na IT shipor ya kan ka banta ka basa jong kan program ban penya dau general secretary jong KSU samla Donald Vitaba bat hadiah ngetangan swan pai biang dah kababurom ya u songkonor jong kani ka lempung pentian smai ya kinongkit kam jong ka KSU Central Executive Council naga benta ka samoi trekam arhajar arpulai hadu arhajar arpunriu kumjuru iba Samuel Bijerwa iba Shim ya ka lengkor ban penskam yangi ha kani ka no paisngi kumjuru ya borok ki dekot jong ka KSU nadu Central Executive Council but ki circles ki unit ki baper ki paralok parajor ki pajba ki well wishers jong ka seng ki belai don lang hangni ki kaitor ki belai ke jingruai mentan bat borolang ki badang hangni nganam la banjer kerteng ti ka benta ka ba ngan sim manga ka long ba komu general secretary jong ka KSU jong ka body ka belaleng ngahap ban present ngahap ban pesngau hapi baro ya ka kaipot rekam nakabenta usnam arhajar arpau hadu arhajar arpulai mengi nakaliang ka KSU oneng lale ya kanu kakam ngim juput turai ya kutu kapor ngim juperta ngim jukop ngim jutapmet daladi banong ba pet ya kata ki isu ngilasim pet ya kata kamat ngilale henry barbor lada kum ka jingsngauhi ki dikhot jong seng habang iye ja gajai pendriu ngitrei kakam ngim don kam kanam banong ansang hero tang kata kalabiang Henry habaka KSU kumlakaran menedi ba Danny Kriem bangidon kata ke election tingidon kata ke democratic process mat ka seng hiru klang ba kandan kata ke jinges shania ke jinges tu jingmut para dekhot menyo e kata ke jinges shania lagi dekhot ngihap ban a e ka kaipot shisien laisnem kabamut ba tang shisien laisnem ngin pin i khmat jong baro ya ka rokom trikam ke jong ka seng tinakaliang ka jong ka CC ban ngakum general secretary Ilapan kere ya kata ke report rekam jong ki isu nadu arhajar arpau hadu arhajar arpulai ngimla banai ya boro ki isu seni taki mat ki jura ki ba ka senga shim namar kum ki dikhot jong ki isu ngitrei mangasngi 24/7 naga benta ka bha ka miat ka dauba jong ka rib ka jai mendriu henrei ngilasu handpick katu kan ni ki major issue seni taki mat ki ba kham kongsan hakaba ngin pesngau hapi ya ke ga ba ka seng kalale hakini ki laisnem but nganam pulie dag report dag kot henry nakaliang kaseng
ngila penkre da ke audio visual ti hakan kapor nga kerpat ya kiba penyak ya kani ka jingring dur bakin pendi ya ka kai pot rekam jong ka KSU nadu snam arhajar arpau hadu arhajar arpulai kublai shibun. Ki laisnem jongka jingyai lenti jongka Khasi Students Union. Ki ladon shibun ki mat ki jura ki baka sengkala shimkia nagbenta ka yap ka im jongka jait ben rio. Hateng kalami ka jingya kan at ka jingsha khot hajir haki bor jongka ain ka jingsha kem ka bakha kha jongkit khot bat ka poiru hadu uput jongka jingdu ya ka mensim rio. Lengkot kat pala hagani ka kaipot ka ba laisnem ngi wanra shapi menta kasngi ka arpu sautarik ujleu arajar arpulai ya ki katto ka nitli ki mat na pedeng ki hajar teli ki ba ka seng kalashim ka Citizenship Amendment Act bat ka Enerline Permit tang hasor shlong nrei ngila rung syaki kendong kensrot jongka bri uhnyotrep ban pensngoto ya ki pajba ya ka jingpen up shrip ka sarkar yangi lengba ka ni ka an ka Citizenship Amendment Act ka pala shule donbor klem da ken snap ya ka jingpersha ki paj nong shong shnong jong ka than chatei lam mi ngi Pandai bagaimana konsep BJP Republik terdekat bagaimana bikin sungguh kita kita negeri berperang sakondor salabun perang Afghanistan salabun Pakistan salabun Bangladesh hari pinangi pelakon lambat surat pakai kubur kita kirim Hindu nanti kau diri tuan yang sengaja turun bikin sakondor kita akan sakon kembali dari bikin turun dan masalah BJP dengan pipat berita diberikan sekitar sedang ini berlaku. Lengba ka jingwan ra ka sarkar India ya ka ni ka an ka KSU kala pen ke imbyang ya ka jingdawa ban pen trekam no ya ka Bengal Eastern Frontier Regulation khat praspa new fulai ka balaya tipat ba kum ka Enerline Permit lani ka ILP ngila penlong ya ki program ya ki kum ka Black Flag Day ka poster campaign ka banner campaign ki jingthang ting shop bat ki jinge ya pat ba daga kali ne daga kejat bangi persa ya kenika CE kan terekam di katan setelah mui berkoi bat ke cukup por kolomba kum gadak bangi pen I ba sekarang dia thom daga bor ya ka sor jumi terari tremulu ki pat nong shang snong jong ka bri u nyu trap ki la ai ka jinggershan barat ba hagane ka jinyai lenti ba persya ya ka CAA bat bandawa ya ka ILP penban klempoi perkhat kat ba ka KSU harengkat bat ka FKJGP kidang penlong jinyalang hapen tha umdan lani ka ba ki mender ki khot daga ichamati ha ka arpo pratarik urempang arhajar arpo naga benta ban persya ya ka CAA bat ban penjur ya ka jingdawa ILP kensan ki mender ki bala pen kre alpa kilawan mi da ki hajar ngun harengkat ki tiar pen mensau bat kila hiartma ya ki dekhot ka KSU ki dekhot ka KSU harengkat ki nong shong snong ki bala kela red bite hala ka jong ka snong kila yakhun doyap doim ban yada yalade bat bungut kila mensau bat lapen kit ya ki sha PHC ichamati bat CHC sora nrei ka bas ngusi kthang kalong bau dekhot jong ka KSU sora circle uba lorsha nyuta ula khlat no namar ka jing place nam ka balajur ni cukup walaupun sin ni cukup saat ya usen di kene keren sai minta kesngi kalong ba wing la persa ju usen minta pu kedon ke studio tu kata-kata duno yui samla hari ke jengjat nanti so benong ba adu uwe ngatrai kun bersenrang jong beri nyutra ngasai ke long kre mar lada
sim yak jing im jung wei ngatrai im dei ben hun nim chu sangap ngatrai kani karwo kamasi iskan pa sya kawai pakwai kalong ying sepui kun samla jong bri trap bagi dei ben perkhat thamai im din yang ni sakmat Agaba aku mulai ihi bagi video sebelum dia tu jadi dapat dijungi ini kemendiat lara di sedia di wat di malam ru sulat ke saat sama perkemen ru bagi mensyapom di sedia di dijungi kun dijungi kunjat vice president dengan seorang circle ru sama Vicky Mona ru uru kala bom ru kalau Ramadan dari nomor wadi dijung seluruh kejungki bagi kun persya ini kemendiat bagi lala ban laj tersim juga jengyam bagi jeng temu histu bagi jeng temu bagi jengyam Bat kani ka pausai ba ki menderi ki bar jela ni ako jela Meghalaya hi kim kwa ka LP bat Krishan Pura ka CE Marsen yo jingtip ya gane ga jingja ki pait khasi ki lakhi bitar lab ki dikhot ka KSU harangkat ki pait ba ki la mi da ki spa kali na ki benta paper jong ga jela da ga jingtmu ban hiar sha ichamati ban pen I ya ka bor ki try muluk ki balong try halakari Nrai kila syak hang no tang ha siteng lenti hagi bor jong ka sorkar. Ka ding jong ka jing bitar namar ka tei ka jingja kala nang klang haga bri unyo trap bat kala don ru ka jing yap brio. U president bat u organizing secretary kila syak hot hajir hagi pulit. Ki pulit kila kem ya arngut kit hot jong ka seng. Ya usamla melajit kongbu u badai u publicity secretary jong ka KSU Jayau Circle. Bat yau lalden nongkenri ubadai udakot ka KSU Maukhar Circle. Lapan shitam tokmet, lapan saja yakini ki arngut, bat laset along ru haduk nriu benai kenti. Bon ngut ki dikot ki la pet re namar ka jingsya khanra hayeng hasem jongki ha ka yong ka senya. Haus nem arhajar ha ka jingyak hi ksan rengiu movement ka KSU kala lecha Lady Hydri Park ban weng ya kidak kerteng jonggane ka park bat dawa badai ban penkela kerteng no hadin kani ke jingkhan ra jong ka seng ka sorkar kala rai ban penkela kerteng no ya kani ka Lady Hydri Park sya ka pan nong light park nrai hadin bon teli kisnem kani ke jingkular ka sorkar ka sakut tang haki kitien klem ka kam ka KSU kala tho sya ka sorkar ban penken mau ya kani ka rai nrai ki syukut tang ha ki jingkular. Klem syong tait ka KSU kala bodin ya kani kamat bat day ha ka laipau tarik uno pra arhajar khat nyo. Marsen wai ka jingyalang rakhi don buram ya ka lungkhu sngi yap uwo kyang nong ba. Ki dekhot ka KSU kila lektur sya kani ka park bat pendam ya ka kerteng Lady Hydri Park kum kadak persya halor ka jing syukor ki sorkar paper jong ka Meghalaya nado usnem arhajar. Ki sorkar ki leit bat kiwan bat ka KSU ru ka tenro ya kane kamat haman la ka sorkar. Sashi sen biang haga sngi kersiuri lane ka khasi National Awakening Day kata ka sautarik uyayong arhajar khatpra ka KSU kalara asendon da ka signboard lajong ban lecha Lady Hydri Park ban weng lut khat ya ki signboard badon hangtei bat lapnyeng da ka signboard jong ka KSU ka badon ya ka jingtho pan nong light park sim ba ka panla kadai kawai nakilong kumi kolong kenuksa hapo jong jaj mendeu jungi pen I jing sulur bat lai kumi bagi sementalang katma persya sorka parang hajuk snem pol jeng kani kadai kadon hok ni kolong kumi kabanyo ka jing itu po jong jaj mendeu kawai Dai hadien baka KSU kala pen I da ka bor haka khanyu tarik ujemang arhajar arfulai ka sorkar kala shim ya karai ban penkelano ya ka Lady Hydri Park sya ka Pannong Light Park bat kani ka dai ka jingjop ya ka KSU. We have also passed the decision to rename Lady Hydri Park to Kapan Nong Light Park. Haka lengko sngiyap ka balai pusau jong upaim Wycliffe em kata ka arfuai tarik urisau arhajar arfuar ka KSU kala penlong ya ka jingya ther yatai halor ka standstill agreement ka instrument of accession ka annex agreement bat ka 6th schedule lakhot ya ki riu shampang bania tai halor ki tei kimat ki ba kentup yo ba John Karshieng uba pensngan NSM uba Sadon Bla uba Paul Lengdo uba Spiton Karakor
bat la penyat ya kani ke jingyatir dau ba Vijay Lengdo. Lawan sakhi langru daki khon upa Wycliffe kata uba Andrew Solamar bat uba Winston Solamar. Ki samla puli na gijaka puli boper kila wan mani shimenta hagani ke jingyatir bat kasur ka basawa jam hagani ke sngi kalong ban pano daga artikel lain nyo iwe hagani ke jela Meghalaya ka basiriem kumhan Nagaland bat Mizoram. Kami tadi sudah karena kita sedang bersama muncul kita sudah. Kalau kita nampak sama perjalanan sama berkap susu. Lebih muncul kan? Ini sudah tidak sama tadi. Ini yang lama dan pertajam. Waktu kejadian itu penting yang jadi history dia kata dulu yang kejadian itu berkor. Bapak penjualan, bapak penjualan susah. Bapak penjualan, bapak susah. Kaklam COVID-19 kabala lenshop ya ka pertai haki arsnem kata ka arhajar arpo bat arhajar arpuai kala penjenjar pensok shisha ya ki pait ka bri unyo trap kala khta lut naduk ka kwat ka khia ka kamai ka ji ka pule ka puthi ka lek kawan ka trei ka khta bat wat ban yarung yami shiyeng shisemru omlongshu habaklat ki paramarjan ru hab ban shupait sngusen na jingkhang ba jingkhang yit klem yo la tang ban lech sngo lemru hapdeng kani ka khlam bat ka jing penjari ya ka lockdown ki khot ka KSU ki klem shong likti nrei baro arsnem lenter ki trei met labat sngi ban ai jing rap bat jing kershan ya ki to ki long yeng ki ba mat ya ki jing ha ki benta ba pher ka KSU kala no senyang daki marba mardi bat ki wei ki jingdon kam hayeng kum ki sabon bat ki wei ya gani ka kam la isen la le ha baro ki than ka bri unyo trap ha baro ki district bat wat sha asam ru nadu nasor shadu shanong kendong ka KSU haus nem arajar arpuai kala sam jingerap sha keleng kishnong hadu saupu prahajar nrius pa kilo ukhau khat lai hajar lai spa sanpo kilo udai ar hajar lai spa nyo pau litar ka umpniang bam bat kiwei hakum katai kapor kat bakot la ibor ibarit ka KSU kala persyang kat badon la kabut kabor ban ailem kakti kamon kakti kadiang haman laki khep bagi pat ba kidon kam khandai teli ki ambulans ki baka senggadon kilaya klem shong thai ban kit ya ki bapang ya ki bakhlat lagadai na yeng sha hospital ni na hospital sha yeng ka KSU kalaya trailang hagitu gipor bat katanat Directorate of Health Services nalor kini ka KSU kala samru ya ki PPE bat ki mask sha ki shnong ki tau ha keleng gabri hunyo trap kaseng house nem arajar arpuai kala lek ban ai jingarap ya ki hospital baper da ki tendong le air oxygen ban kershan ya ki hospital ha ka jingya khun jongki persya ya ka klam COVID-19 ka KSU kala la aru ban yarap ya ki samla puli ki basakut shabar jong ka jella ha ki tu ki por COVID lala ban pun po yeng ya khandai ngut ki samla ki basa ha Bengaluru bat iweipat na Arunachal Pradesh ka jingsha aset slung halayeng ka pen perkhat khuslai bat ka pen loin ru ya ka jabieng jongki khon samla kumta khnang baki khon samla kin pen bernya bat pen melen yalade ka KSU lengba ka tanat cultural cell kala penlong da ka jingya kop ruai online nado ki hybrid ki samla bat ki rangba aru kumju kilai shimmenta shirhem bat la ai khusnam ru ya ki nong job Mi pakinja Mi panang yo kya Marwe aso lingka Marwe aso bisa ki khasi ki basyong basa ha Manipur kila ot lanam bagi sya thombor bat sya lebeng haki weipat ki jat penrio ka KSU kala thau ki lat gelenti kumno ban yarap yaki
Bat haga santarik ujemang arajar arpuar tiap kila poi hagi shnong khasi kibadon haga jela Manipur. Kidon lightly kishnong kiba syong basa ki khasi, bat kita kishnong ki hap ha Jiribam bat Tamenglong district. Kinong yalam ka KSU kila yok bania selok bat ki pai khasi ki basa hagi te kishnong. Baro shikata nado kapor sanshar ki doli ki khasi ki basa hang te ki imsuk imsan nrei dei tang ha kini ki hindiat snem bakala don ka jingwan kenturpot jong ki kharbang bat ki wei pat ki jait penrio ya ki jaka rep jong ki kila wante yeng be an harengkat ka berngem berset ka KSU kala ya syong perkhat bat ki nong yalam jong ka All Manipuri Students Union kumjuru u menteri rangba ka Manipur u Biren Singh u Biren Singh ula kular ba un shimkhia ba kanom don kanu ru ka jingsya pendik jong ki khasi bat dashisha ka jingsya pendik bat ka jingsya berngem berset kam don shu Hakis nem balang shop ka klam COVID-19 ka education cell kala pha shibon ki shithi bat kendo bon ki menteri sarkar ban pensngau ya ki jing ki babon ki ba ki samla puli ki ya kendo ha ka bayadei bat ka online class bat hateng wat ya ka offline class bat examination ka education cell ha ka arpulai terek u jemang arajar arpo kala ya kendo yo menteri katanat pule puthi ban bu ka jingkerpat ba ka education department kan batha ya ki jaka pule banam shim by school lane by college nagadao ka jingkta u COVID-19 katanat pule puthi ru kala sngap bat pentrai kam ya kata ha ka arpoi terek unaitung arajar arpo ka education cell kala pha da shithi shau minister ka Ministry of Human Resource Development ban persya ya ka jingtmu jong ka UGC ban prolong offline exam ha Northeastern Hill University ka sengkala ajungmut yo vice chancellor ka nihu ba ka nihu ka dei ban yakren bat ki jaka puli bashabar ka jalla ban penbiang exam center yaki bat ka offline exam ha nihu kan dei ban long tang na benta ki samla puli na ka jalla ka education cell ha ka santarik unai lur arajar arpo kala pensngau lengba ka dorkas syauba lakmen rumbui education minister ka jela yakimat ki badang sateng haduk menta mene ki balong kumni harum ka Meghalaya State University ka Shillong Engineering College ka jingpelai renti yaki scholarship haki por bopiang ka jingbha yaki seat haga jaka pule Northeast Regional Institute of Education hadien baka UGC kala pentip pai ba nengkong hau no pra arajar arpuwei ba on sa pendon kam no daka common entrance test haki snem banwan naga benta ki admission hagi university nakaliang kasel kala yakendu yo education minister bat yakren yakani kamat haga arfu nyau tarik uyayong arajar arfu sa shisien nakaliang ka education cell kalaya kendo biang yau ba lakmen rumbui ban yakren sani bha halor ka common university entrance test bat haga bayadei bat ka jingpen kre ka sarkar yagatay ka benta nakaliang ka cell kala dawa ban penbiang yaki exam center lada ka tay ka entrance ka yat syakmat Kasel kala thoru usya ka National Testing Agency lani ka NTA hadien bakalami ka kenrum kenram ha ka jingbha ya ki examination center na ka benta ki samla puli ka jela ya ka balala ban penbet pat nakaliang ka education cell ha ka jinge trailang bat ka KSU Nehu unit kadang penkre ban penya ya ka online coaching na ka benta ka Common University Entrance Test PG Nihu haka khat sau tarik ukla lengkot arajar arpuwei nakaliang jongga sel kala tho show Ramesh Pokhriyal Central Education Minister bantung yai Professor Sungo kumka Vice Chancellor batamai jongga Nihu ka education cell hapo ka jingyalam jongki basyakmat kala ya kendu ru yakin nong yalam san perthai paper jongga jela ban pen urlong ya ka jingtmu ban yo da u lane ka khasi kum u lane ka Vice Chancellor batamai ga Nihu
Baka nongrim jongi kalau ngai pasha bi nadu ni kongos ni ba kapor la i bang ide ba inyo no do u ne ka visi na acak bendu de Ka education cell harangkat ka KSU Nehu unit kala penlong da ka jingya ki haplau jong ka office jong VC hagis nem arhajar arpo bat arhajar arpuway bandawa ban ai sa arpo nak shispa weightage na kabanta ki samla puli try muluk lada penrung admission daga merit base. Ka education cell harangkat ka KSU Nehu unit kala pelong daga jingya ki ha pelau jong ka office jong VC hagis nem arhajar arpuway bandawa ban ai sa arpo percent weightage na kabanta ki samla puli try muluk lada penrung admission daga merit base. Ka education cell harangkat ka KSU Nehu unit house nem arhajar arpuar kala laru ban penyo 10% additional weightage yaki samla puli try muluk nalor ka common university entrance test score. Ka education cell dangshen kala ya kenduk biang yo vice chancellor jongga Nehu ban penkloino ban pendap yaki kam badang sa theli haduk menta menne ha Nehu. Kumshi benta ban penkre yaki parado parasnam naka benta ka civil services ka education cell hadien ka jingya selok bat ka jingya penbet bat ki nong yalam bahakli do ka seng kala penlong ya ka UPSC scholarship examination hagaba da ki spangut ki parado parasnam kilawan ban yakun ya ka tega exam ki kena badon ha pedeng ka coaching menta kilong laingut ha coaching center hanong ba Delhi bat uwei ha jela Assam. Ki laingut ki bapen kre hanong ba Delhi ki yakun ya ka UPSC preliminary examination ha ubna jemang arjar arfulai. Awak teknik isni nadu pengilapan pernah bagi sajiat di kisamla kilabun bebu jengkeli na APO bisa berpengkesan di kisamla pak seduk nombak na cukren tak gede gue kentian ong ba imdai bidon kaspak kapo mrai iru spak ka jengkeli. Ka education cell da ka jingya trailang bat ka KSU North Khasi Hills District Unit kala laban kershan puli ya khan nyungut ki samla ha ki department baper ha Regional Institute of Science and Technology bat University of Science and Technology Meghalaya lani ha RIST USTM. Ka education cell da ka jingya selok bat ki nongyalam basyakmat jonggaseng kala laban no jingya rap syaki kena school ki bala kershan da ka KSU Nongmensong unit. Ka education cell da ka jingya selok bat ki nongyalam basyakmat jonggaseng bat da ka jingya trailang bat ka KSU Southwest Khasi Hills District kala yo ban shna bat maramot ya ka school ka badon ha ka shnong nongshluj bat kenshluj.
Ka education cell kala yok ban penbek ya ki kenrum kenram ki bami hagini ki snem kum ki jingkul mar ki bami hagi kot pule jong ka embos ICSE bat ki wei Sosotham Memorial School ka KSU hala ibor ibaret jong ka kamla ban supet ya ka jinghiar ka pule puthi lengba ka jing bumbiang ki school ai jing hikai khamtam haki thain basa dien bat ya ki baduna ka yo ka kot hadien ka jing tre sutam ginong yalam ki ba shakhmat ban seng ya ki school hapun ursla jatalong bat shawe ka KSU lengba ka lausok tun unit kala seng ya ka wei ka school hapo sorshilong kani ka school ka compare na ba wat la kam dei hanong kendong ndai ya kani ka school la seng na ka benta ki tu ki khna bat ki samla ki bawan na ki long yeng bomyo bomkot ban late school kani ka school ka bala ai kerteng Sosotham Memorial School ka dei ka school miet ka ba pelan ai ya ki bai school ka ba ki khna ki ba late bala late tre late ta kin yo ban wat ya ka jingshai ka pule puthi lengba jongka la play ya kani ka school ha ka lengkho sngiap umlung Sosotham House nem Arhajar Shipho kala don ka jingtmu ban sengno daga Central Agricultural University Hajla Meghalaya daga Sarkar India khnang ba baro ke jaka pule ki bayadei bat ka rep karyang kin lajno na ka jingpnya ka University ka badon ha Manipur la thet ru ya ka jaka ka ba arspa ekar tam hakar dem kulai Riboy district ban seng ya ka ni ka school ba Shushu house nem Arhajar Khatsau la pen scam ru lengba ka shiti now secretary ka Department of Agricultural Research and Education Shau chief secretary ka Jilla Meghalaya ba ontei ya ka Central Agricultural University hagatei ka jaka ka jingwan jong ka Central Agricultural University ka Bapura hakardem kulai kan wanra jing mentoi shikat dei ya ki samla pule ki nong rep bat ki samla wat kam wat jam ka jilla ha ka ba kanom don shu ka jing penya bat jing tuklar na ki bor ki badon ha empal Henry kendit kensan klem kanu ka daw ka sorkar pedeng kala wengno ya ka rai ban seng ya ka school ba pule ha ka rep karyang lani ka CAU bat hagatei ga jaka bala thiet la seng penbanda ka College of Agriculture ka ban sha penya hi ha ka CAU ka badon ha Imphal kani ga jing shet kala pen sngo khia ya ka KSU bat kala sedang ban pelong da ka jing yakhi hakmat ka tei ka college house nem Arhajar Khat Khandai ka KSU kala late ru ban yakendo yau Union Minister of Agriculture and Farmers Welfare ka Sarkar India Ushri Narendra Singh Tomar hanong ba Guwahati haga arpusan tarik uleber Arhajar arpuwei daga ba ay yaga dorkhas halor ka mat badai ban sengbek yaga Central Agricultural University hakardem kulai bat omtang ka college watlau menteri ka Sarkar pedeng ulakular ban shimkhia yaga ni ka mat nrei kapor kala nang nyaj bat ka KSU kam yoi kinu ru kiso jong katei ga jing kren kumta ka KSU haga santarik ukala lengkot Arhajar arpulai kala pelong da ka jing lumlang bat jing perta slogan persya yau tei menteri Sarkar pedeng haba wan ban yuk jat haga College of Agriculture kani kamat kadang sakut haduk mentah bat ka KSU kandang yai beteng ban watlat wat lenti kumno ban penbor ya ka Sarkar pedeng ban aino da ka Central Agricultural University ka Bapura ya ka Jilla kumbala kular hagis nem ki balalek ka jingtmu jong ka Sarkar Meghalaya ban ai jaka ya ka Nagaland marpersya ka Negrims kala pen bitar ya ka KSU bat ka seng kala penlong ki jingeki bonteli bat ya kendo ru ya ki menteri Sarkar Jilla ki badai pet ya ka Tenat Urban Affairs
Ka KSU kalayo rupan khanglat yo menteri rangba ka jalan Nagaland bat ki menteri ka Meghalaya ban lekbu mau nong rem ha ka te ka jaka daga ba yalum pai ba harangkat ki jingtho persya bat ki jing perta slogan kadau jong ka jing persya ya ka te ka jing ai jaka ya ka Nagaland daga sarkar jala kalong halor ka nong rem ba ka sarkar Meghalaya klem da khen snap ya ki trai jala ka ai penban ya ka te ka jaka ka ba kerpang ya ka jala Nagaland. Ka KSU ka dawa ban penkenria no ya ka jaka ban ai ya ka Nagaland sya ka weipat ka benta ba khampaji bat ha ka te ka jaka ka balong persya ya ka Negrims ban teino da ka medical lodge na ka benta ki nongsong snong ka jala khnang bakan ai jing mentoy khamtam ya ki nong kendong ki ba wan na ki snong ki ba jengai. Ka sarkar hadin ka jing pen kumba kat to ka nisnem kam ban se ban pen kan ria no ya ka jing tmu ban ai jaka ya ka Nagaland ha persya ka Negrims menshim snem hau arhajar arpu ar bat la ai jaka no ya ka Nagaland shawai pat ka KSU kandang yai bodin halor ka jing dawa ban te ya ka medical lodge ka jala ha ka te ka jaka balalaj ka KSU kalayo khubor baka don ka jing tmu ban pen kan ria no ya ka office NIPCO ka badon ha Shillong Sya Guwahati. Ya gani la sakhi da ka jing pen rea katto ka nitali kitanat office Sya Guwahati bat ka jing wa yeng ka NIPCO ha Guwahati. Halor gani kamat ka KSU kala lek ya kendu ya kipor badai pet ha NIPCO bat ban pan jing pen syai. Ka KSU kala thoru sya Union Home Minister kari India u Amit Shah u badai ru u chairman jonga NIPCO u Union Minister of Power u RK Singh bat sya u G Kishan Reddy u badai u Union Minister of Donor bat ru kum u Vice Chairman ke NIPCO haga Henriu Tarik u Nailar Arhajar Arfuar. Hadin kani u Power Minister ke jela ula penbena haga Henriu Tarik u Nailur Arhajar Arfuar ba onom penkenria asyu ya ke NIPCO na Shillong Sya Guwahati. Kajing yo ujor na kisamla khasi ki badon sap ban lekai cricket baki duna bha kisamla khasi ki bawan shimenta lani yo shimenta hagani kajing lekai cricket kala pelong ya ka KSU ban penki imbiang ya kajing lekai cricket para khasi kapala sedang da katto kat ni kirang ba hagis nem ki ba mensua. Ka KSU haus nem Arhajar Arfuar bat Arhajar Arfulai kala pelong ya ka Mike Shafrang Khasi League T20 Cricket Tournament haga ba da ki pautali ki kenhon na keleng ka priu nyotrep kila wan ban shimenta shirhem kane ka tournament kala aiman sem shikat dai ya ki samla khasi ki ba le kai cricket namar ka ai rensan ya ki KSU Shirta ka jingdap sauhu snem jong ka KSU haus nem Arhajar Khatpra kala pelong ya kinong yalam ka KSU ki bamenta bat kinong yalam barim ban shim ya karai ban snano da ka documentary film ka ban pen I ya ka jingyai lenti ka seng nado bala seng ya ka haus nem khat khandai spa nyo popra ka KSU kala jiet yo ba kamki dingdo lembat ka kenhun ka jong u ka State of Mind Productions ban yatrai lang bat ka seng ban penwandur ya kane ka documentary hadien kumba sansnem ondala yo lut ya ki dur ki jingring dur ki kot kisla ki kot khobor bat yashem ya bongut ki priu lala ban pelaj pai ba ya kane ka documentary balajer daka khat khandai spa nyu pupra KSU Shirta haga arpau tarik ulber Arhajar Arfulai kani ga documentary film kala pen ilot ya ki mat ki baka seng kala shim nadu khat khandai spa nyu pupra hadu menta ki jingsha thambor ka jat mrio haki weipat ki jing yakhi babun rukom jong ka KSU
kimat ki baka seng gashim ki jingsha kem jingsha penyap ki dekhot nalor ki wei ka documentary galalong ka job thiau hadin bala simpor hadu san snem ban penmi ya ka hagaba kala ai jing hikai ya ki pateng ki bamenta kumno ka jaj ban riu ka long ka man hagi por mensua bat mentah Hashwa ban pelaj ya gani ka documentary ka KSU kala pelaj pai ba ru ya ka jingruai pedeng lani ka theme song jongka kabalajer gori ba it ha ka arfu wai tarik urisau arhajar arfu ar kani ka jingruai ka dei ka jong iba rana khar kongor bam kwai hadwaru blai kini gilong katto ka ni teli ki mat ki baga KSU kala shim nalor ki wai pat lapan pau tang yakini hagane ka kaipot namar ka jingkim ka por kublai bat mait shaprang di ketu ke video ke pipet mentan kadai ka kaipot terikam ke jong ka KSU hapo laisnem kata arhajar arpo do arhajar arpulai ya kuat banai kublai ya iba meban ker lapang bat kemjur kunhun ke jong i kemu samlaji jaran bat kiwi kiba lai trelang bat ka Central Executive Council jong ka seng bat pen kre bat pen bit pen biang ya kani ka kaipot terikam kini kilong tang khendial na ki issues kiba ka seng ka sim na kapor kumbaong meneng ngi terikam seng ngi terikam nam ta ka jai ben riu man ka sngi ban apa pipet ya katu ka kaipot mentan pin yoi ba kidan sibun tiliki issues kiba dang sateng kidan kibadang sang sateng menta bat kidan kibala nadu mensua nadu kilai pau sau pau senam nadu mensua hadu mentar kidang yai beteng kum bangan suai nuksa ya kajing penkela kerteng ya ka Lady Hydri Park Shaka Pan Nong Light Park kani ki issue yo ka ki issue mat ka jaj ben rio borok awai hi ka yo ya ka jing job hadin ar pulai senam kenti lasdang ya kani ka movement man penkela kerteng ya ka te ka pak ka badan hang sei hapo ka jingalam jong i ba poleng do ba Danny Kriem bat i ba pendap bor thiau saibon haus senam arhajar hakaba kilalet benrung hapo ka Lady Hydri Park bat ki penkela kerteng hatu ka por Shaka susu tampak ka jingrung ka jongki hatu ka pak kal pelong ya ka sorkar ban ujor ka ijahar bat kidan ki bala syakem kidan ki badang hajir hadu menta bat ka KSU na duar hajar hadu kini ki sngi ki ba mentaru ngai tenru syaitan ru ngai pelong ki jinge ki bat ngi sokmen ba hadin ar place nem yo ya ka jing job kajing temu bandra ya ka office nip guru ngilala ban pensangya bat sibun ki kuma pini ba ka Central Agricultural University hadu menta kadang sateng ngimpat yo bat ka KSU ka nam song thaj henry kandang yai beteng ban pelong ye kini kijing ki ti hakani ka por hoy ka mangong menne ba akran mentan ba ka KSU kalaya lenti kum kijing ki ka Panong Light Park nadu iba Deni iba Paul ba pendam kini kim don shu ka KSU henry ka mesim kadang-kadang ka KSU bat ondala poi ka por ba lai karta kilahap ban mi no na ka KSU ban IT no pada ya ban tenrong ya ka kam jong ka KSU ha ki wei pat ki no ngelam mene ngilai i ka jing petian smai ya ki dekot jong ka KSU ki bun ki badang thamai ki barung ka Central Executive Council henry nga songsi ban pentip ba kan ka por ba ki don ki nong ngelam jong ka KSU ki members jong ka Central Executive Council ki bala terikam de ki post nam ka KSU ki blalong members CC henry hadu khandai snam ki laban song thaj no na daw ki na mentagi daw ki bam lakiar bat bakila kwa ban IT no haki wei pan ka body ka jungi ka Central Executive Council menta ngindu nyungut kita ki erang kita ki klawat jong ka jai benriu namar ba kin song thaj no bat ka KSU hi kamla ban kelan ya ka jingno senyang jong kini ki nyau ngut ki bala IT met ban mensiem ki bala syakri met ban mensiem na ka menta ka ri ka jai benriu ki syakem ki syaset along ki syapan sitom man ka sngi ki hapi wat ya ka yeng ka sem man syakri ya ka jai benriu lengba ka Central Executive Council jong ka KSU kan mau tempang kan nyai pertu ya ka jingno senyang ka jong pi bat ha ka ni ka por
taki siu kadon ye ibarit bangin IAP kum ka dak jing songu bat ka jing songu buram ha ka ba pilano sinyang ya kari ba ka jai indriu tiban penkop buram ya kini kinong elam jong ka Central Executive Council kiban song thait no na ka siu ngan sobha bon khot yo president rangba jong ka siu uba lambok starwell marangar manle ya ka badon kam samla lambok ha ka badingkong ning syam ngan subha ban khot shwa ya u samla Vincent Makri balabat kum executive member jong ka isu Central Executive Council udairu unong elam jong ka isu na po Riboy district balabat kum vice president but general secretary jong ka isu North Khasi Hills district na subha ban khot ya u samla Vincent Makri man subha ban wan kiu hangni haransan Kublishbun Pak Vincent Makri mentangin khot sewi nongelam jong Central Executive Council ubala song thaj ban new samla ulalong nongelam bersedang ya ka rukom ya ka jingterikam ke jong hapo ka isu lengba ka pokti unit materter rukiu kum nongelam jong ka isu nong thamai circle ban hadien ka CC kala ibit yu man penrung hapo ka Central Executive Council new samla ban song thaj no ude samla Yan Gilmore nong hulu samla Yan Gilmore subha bon wan kiu sejrong Shibun samla Yan Gilmore nong hulu new samla ban kiu mentah hang ni heransan ude we samla bala sya penterha ha ka jingi ki inner line permit new samla ha padeng ke jingi ki jongka inner line permit bay ki de ka seng bat kiwi kin huan ka bala ne adu ndru banai adu lai banai new samla ula sya kem ula sya set along mat ula hap song hapo jil adu nyau banai new samla ula sedang ya ke jing syakri kum dukhat ka ki isu napo ka law sotun unit hadin nang ta ula kit kam hapo ka ki isu nehu unit hadin nang ta ula bat kum general secretary jong ka ki isu laban circle bat ka ki isu namar ka jing terikam ka jong u kala thung ye u kum education secretary jong ka ki isu Central Executive Council new samla bala song thaj no bat bala sya penterha ba bala sya pengat ru ha kapo ka Meghalaya Preventive Detention Act udai usamla ready on stone nongrum samla ready on subhabon wan ki haransan
kubli shibun samla redion mentah rensan ngan khot yubi samla uba lade wi nong elam ha kawai ke district ka ba mi ki issues ki prepare ha ka bai dei ka border la ni issue jong ka judgment riu new samla la shakri metban mensim ka ki issue ha ka ba la sedang shwa da ka barung po ka ki issue nang ba unit ban hadin ki dekot jong ki issue na po rilum jantia kila ibet ki u bu long no president jong ki issue janti hills district unit mat ka KSU Central Executive Council kala penrung ye u ban long u dekot jong ka CEC new samla ban song thaj no u de samla rang ba u hibat dakar manga karpat yu ban kiyo ni loren san Kublishbun samla ohibai di new samla bagan khot menta udai samla uba sedang ya kajing syakri hapo ka KSU lengba ke KSU Maulai Selai Karya unit lolong ru nongelam jong ke KSU Maulai Circle but new samla labun bun sien ula satwet hagi pulen hagi jing ki beper imat lesin ka jing sampang jong u ki pulet belakim yo lat ban kem mi u Uniu samla ula di dekot jong ke KSU ula syakri kumu assistant organizing secretary jong ke KSU but uniu samla dakishan lang zedaya maling yang ngakarpat u samla dakishan lang bunwan kiyo hang ni haloren san Kublishbun samla dakishan lang ka KSU kabun ki dekot ki batre halagi jong ki benta but udon wi samla uba kitkam shit raham ha ka KSU uniu samla ulong wi samla betebet ba bantrekam betebet ha kanugur kom banyakran bagi beriu but haba udon mau hapo office ki beriu ki bondon kam hapo office ki sngo sngan ke mesiem ki sngo jan ki sngo ju namar baka tin ka thliet ka jong u kolong ka ba don akor ka ba bha shi ka dei ka ba ngala bonong ba omdon be isi omdon ba shun yu boro ngi it tham mesiem yu ulong emotional bha uit bha la ka jong gari ba ka jek ben riu but haba ka seng ka don kam hanun ko por inu ikam ibarit ni bahe ru ukloi ban IT met ban mesiem ban trei man syakri na ka benta ka bha ka miat jong gari ba ka jek ben riu New samla ula sedang ya ke jing syakri ya ke judgment riu lang ba ka KSU napo ka KSU Maulai Put Muri unit ula bat ha ki capacities ki beper po ka Central Executive Council lingkong shwa kum publicity secretary jong ka KSU Central Executive Council hadin lang ta ka KSU kala pankhamti no yu bun bat no kum assistant finance secretary jong ka KSU new samla rab bor lang nongrum ban ngakarpat usama rabbor masobha ban wan hang ni rensan ban shim ni kajing ai jong kaseng
te syabangan hiar biang sepua ngom kada ka jangan mesti yang para dekat ki Bashirham jong ki SU kata nadu ki unit ki circle ki district badia seng kami hi Brockway badia bro ki para dekat ki Blasong Thai te hari ni por kom maju partai ka slogan jang seng hagi snam ki balalej no mentaru ngan parta biang syabangan hiar sepua kini ka nalor kini ka rentan. Kublai Shibun samla rab borlang ban sasisian biang bat khaddu ngi jutip yiki dikot jong ki isu kum kita ki ba len ni ladi namar bagi syakem ki syaset along nak benta ki mat ki jura ki ba pher jong judgment riu henry haka ki isu dan tang kita ki don ru pada ki dikot ki ba IT la ka jong jeng im nak benta ka ri ba judgment riu man pelat yaki na along ti niru di samla ba long kami samla rabor lang hi ba umdan ba menu ba serai ba isi namar kistunat kemangisiong haktin pareng a jolly good fellow uba pindakan tho pindakan kai ba pediang urki ustunat komen ben pinkaran ka ba keren ru ustunat ben kibriu yu nadu kitemben kilong kepi kilong kepa ki iet lut undayat asurok alti sengkin hap keren lut kibriu namar ki iet lut yu udah beri start ba syampang ulah pendap di jing puli haka ain ba ondolat pendap di jing puli daki spa daki hajar teli ki kies jing di khot jong ki isu tang haka tenio ka jong henry wat itu kinong alam ki ba nadu ki 90s ki early 2000 ru ulah shim ki kies ulah pendap bon teli ki lakhut kini ki bukot duma ki ba per lang ba ka jing tri stom jong ki we ki lawyers ban pele bi le ki shim silak henry uni samlarang ba sipiaro shimbra ujuang borobor ba hanga kapisah kam di kebokongsan dari kebokongsan kadi ke jing syakri ya ke judgment riu ngangit boro phe tiblut menu to samla to pertama phi kerteng ju to samla ba syam phanglang lengdo mau phlang uba labat kum vice president jonga KSU bat khaddu kum legal affairs secretary jonga KSU la karpat yang ni samla rang ba bon subha bon wan kiu ni rensan bingin ai ke jing u Kublai Shibun Basham Kublai Shibun Balam ti tah naklian jongaru sikentin arkentin ngan siu kwa ben kemau diat hakapor bai barap bor nongrum idang dei assistant general secretary jongka KSU mola circle ngasi itnat ba gejinglong jong i namar ba haman kicinggalang haman ki meeting iju perta ya kentin pira jong kaseng kata ka baong machi prang klur kari emslam KSU bat ngan adu tu kipor ngadang bat kung vice president jong ka KSU mal ki circle ngaju kwa ban pendan kam ni ka kentin nrai le setip ngaliran bit netip bangang panang nrai menta kasingi ka bakadu ngakwa ban pertai kini kentin da ka pasti kini ka wat bai burom da ka KSU machi prang glory machi prang glory machi prang glory emslam KSU emslam KSU emslam KSU Kublai Shibun ba Syampang bat Kublai Shibun Balam menengi ka kaipot rekam jong ki isu bon tili ki isu singilashim bat ngilai tu keladon ke jing batai yang tur ba kidon ki dekhot ki ba syakem
But ngalong ngepi ba ka jil ka patok kam judu ye gidekot ka ki isu. Gidekot ka ki isu gidan be po jil. Man pensenganyi koidi, man pensenganyi gi jailor ne yenuru. Namar kam judu dekot ki isu. Kum gidekot ka ki isu la dadan kanu ka isu ngitur rai dam. Man yo ya ka thong, man yo ya ka jingdop. Compare lapi bom pitit pipin kedia ya ka keti, pipin kedia ya ka kurung, pipin kedia ya ka sengkai ka jongi. Pila ban penyap yangi, pila ban set jil, pila ban set along yangi henrei. Lada pila ban penyap ya ka met ka jongi, pinam la daleleru ban penyap ya ka mensi medri ka jongi. You can take away our lives but not our spirit. Kembali ong hakatin pareng. Hakajing ya lenti jong ki siu na du ar hajar ar pulai lai pongut ki dekot jong ki siu ki la sha set along la ka benta ki mat ki ba pher kan jai min riu la ka dei ban yarap ki pardo parasna ki ba sha thombor la da dei hakajing dawa ni issues ki ba pher jong jai min riu bat kam ta ter ki dekot jong ki siu ki la sha kem mat ki la sha set jil bat ka ki siu ka sau dei ban kup buram ban ai buram yakini ki khun dap senrang jong jai min ri ki bala len yela di na ka banta ka songsuk ka songsan jong pat ka bri nyu tra borok away bat pen kup buram yakini ki lai pongun ni lapia ha ki nyu banta ban pen kup buram ni kwa ba kani ki pen kup buram kan ya leng ba ki nong yalam ki barim jong ka ki isu ningkong nang sap ngan khot shwa iba Geoffrey S Basan Founder General Secretary jong ka KSU ba in le ya ka badan kam. Kini kita tinggal menkhot kita dekat jangka ki isu Jaya Circle lingkong ngan khot sayu samlan nami wantei nongsin samlan nami wantei nongsin Samla Renal Kharkongor, Samla Dami Wanshan Maulong, Badu Samla Mehyam Bok Doling. Sobi, Alvan. Di kiwei kimla bandan lang bangi di kidan tangkini arngut di Kublisibun ba Geoffrey lengdo Kublisibun samla mentah ngan khot ya i ba bantli nari ba in penkup buram ya ini kita khot ki belasakem kini kita khot kidai napo ka Jaya Circle bat ka Wathap Bru unit ngan khot sayu samla Givenson Kharip nang tau samla Bankershan Lengkhoi usamla Jonathan Mukim bat usamla Wanmi Khongjo
boleh sebut ba bantli nari mentah ngan subaban khot ye ba Adelbert nongrum ibadi nongelam barim jong ki isu ban penkup buram ya kini ki dekhot ki basakem kini kidei ki samla erang napo Southwest Khasi Hills. Dengan khot ningkong ya usamla Shan Borlang Kharbani Bud so samla Dispurlan Kharbani Bud so samla Wan Bok Merthong Nangta so samla Dance Daniel Merthong. Boleh sebut Pak Adelbert. Tementang subaban khot ya i ba pendap bor tiau saibon. Di tharai ba pendap im don dengan subah memene pi layos ngau sapang ikong alfilian nongrum kaba i ba Dani Lakran nadu mene midai tai klawat na pendengi kentai kapor ngene ki mendir ho 1979 pon penkup buram ya kini ki erang ki klawat jong jai mendriu ngan khot da ikong alfilian nongrum ba inwan hang ni heransan man penkup buram ya kini ki dekhot subah jing thap ti ka bajam ikong alfilian nongrum ila sha sejil labun bun sin la sha bom la sha tin. Dementa ngan khot ya kini gedi khot napo Southwest Khasi Hills ngan khot ningkong yu samla Kermen Sing Siemle usamla Skemborlang Snaitang usamla Teiborlang Kharwanyang bad usamla Dami Sanbha Nongrum.
Kubli Shibun Kong Alfilia. Tiban penkup buram ya kini kiwi dekot kebelah aset along man subha ban khot yewe nong elam berim jong ki isu ha ki 1979 badita ide ba Greenwood wan khar kerpat ibin subha ban ki hani haloran san ni ru ide nong elam ibarim jong ki isu ha ki late 70s but ki early 80s. Kini kita dekot napo Southwest Khasi Hills but kumju ru napo Shillong Mingi Circle. Dan kot ningkong ya usamla Andy Ruff Kharjarin. Bud so usamla Dancing Star Mauli. Bud so usamla Everwell Robin Thongni. But usamla Genovius Kharbuki. Beli Shibun Pak Greenwood. Hadi kapor penkub buram ya kidkhot kibla aset along nasubah penkhot yu presiden berim juga kisiu ba Daniel Kriem bunwan hang ni hello stage. Ba Daniel Kriem di way nongelam juga kisiu bela aset along nakapor nakabenta ki dauba juga Jamin Rio ba nak isu ILP ru new samlarang ba kumu presiden ulah ban song apo along. Ini kidai kidkhot napo jayau na mau pram ban mau khar circle ban khot di kerteng ki jong peace ngobawan ban kius ni sejerong. Samla dawan pensuklang malingyang usamla Richard Dingdo usamla Pranghun Dingdo usamla Mewan Sotun mat usamla Taiban Job Sotun. Beli Shibun ba Daniel Kriem
mentah ngan subha ban khot iba Augusta Jerwa General Secretary Barim jong ki isu ban penkub buram ya kini ki samla ki bala IT na ka mentah ri be jai menriu ba Augusta Jerwa dan tiladai ba Augusta Jerwa imdon ngan subha ban khot no yau ba Ohio Roy shooting budai Presiden Barim jong ki isu Giant Hills District Unit kumjuru dukhot Barim jong Central Executive Council ba Ohio kini kita khot ban khot mentah kini napo maulai na mau sebut bat napo nong mensong samla Frankie Patau samla Eddie Malengyang samla Riven Roy Kharbuli samla Jeremiah Pothmi bat samla Kraubor Kharkongor subhabon man kiyo ni rensan Macam perang, Lord tadi. Macam perang, Lord tadi. Macam perang, Lord tadi. Macam perang, Lord tadi. Islam, yes. Islam, yes. Kembali sibun ba Ohio Roy shooting tikini kilong ki live hongut kita ki dap senrang kiba kemangalong mene pilak ban sim ya jing im jungi pilak penting ko tempan yangi ripimlan pendu ya kemensi medri makini ki live hongut hakapor bagi syakem kila syak penting ko tempan kila syak berbi harukom kila syak pensoi ki bahar rukom kila syak penting na kajing yam di kajing penterha ki bahar rukom Henry kajingwan kajungki hang ni kapeni maka jing temu ban the umpuja ya ka mensim ke berhem kajungki kalong penban kombat the petrol ya kata mensim berhem bagaran klang ding susu maka jingwan kajungki hang ni kapeni ya kata ke kubor temene ngilai i ba kinong elam gi barim ngilapan kuburom ya kajing no senyang kajing IT kajungki mat ngalabatai ya kajing ya lenti kajungki khendiat kan soj Henry ke ki isu hi baro hi badan hang ni ngatrai ke sngau dei bangin yo sngau nagi katu kan ningut nagi ni ki ba lasong thaj kei ke ba ki dan ban ong ban yathu khana spang kajing ya lenti mat kei kajing sneng ka bakin ai pat yangi idkhot ke badang menta ten ningkong ning syap kan subha ban khot shwa ye usamla rab bor lang rum bun ai ye kajing kran kajung u hakmat jungi baro lang Rab borlang to saya siam yang sebenarnya kembali Yusamna Donald V Thaba ubadi General Secretary batamai jong ni ke samai terekam jong senam arja pulai hadu arja penrio bala ailat biang ya saya siam mangan siam yang bentang man keren Henry ngah sutu bakapor kelak kamya te nganu penjong ngan syukur tang chicken te dar kentian te haban kong nisha be ngah somna ingo yu blai trai nong bonong thau badal lang kat lang bat ngi kan janmet ke bamta te ngah sobalai ku blai ru ya baro ki para nong elam nagiseng ba per kata nadu ka FKGP HNWF RBYF
GSU mat kham tam ya kinong elam ki balai elam banglayo bandan hakapor jongi ba Samuel Bijarwa ba Hamlet Doling ba Daniel Kriem ba Augusta Jarwa kum Presiden General Secretary bad mentah hapo ka jingelam jongi samla rang ba samla Lombok Star Marngar bad u samla Donald Witwa kum General Secretary ba mentah desi ngalong ubadan bok ba hakiti por jong ba Apol jong ba pendap bos ai bon jong ba Dani Kriem kadang kena kadang di skol te hakiti por desi kadang dai tang undang kersian berjam ya ka KSU hai tu senam gibla lagi hiti por macam ban mentah pada ngaso ban ai kublai sikat dei ba Dani Kriem ibu jodoh kal mengkaseng ban ngaso ba ngaso ban ai kublai hamtam mengayo ya ban ya terikat kam rengkat bi ba Dani Kriem hakani ki por ki ba mentah ka ba ngi mencangi ina kam kena le si hiti por ban ngalap bi dei wei ni samlarang ba baju treasure ham ban ai ketika diang namta kaseng namta ka jing biang jong jai berio te ngaso banai kublai ru khamtam ya ki KSU nadu ki unit ki circle ki district bat khamtam ya ki KSU Central Executive Council ka ba ngaso ba jingdan hapo ka seng kalong sisha ka jingya LT ka ba ngaklam poi perkhat lese nadu bangarung hapo ka seng hi hajing sha ngasurung kum tu ngam dadai ba mangan jingmut bangan long nongelam kum ta hanrai wat bangan long nongelam hapo mulai circle ru ngaklam kini lenti kita hanrai ngaso kini ki bro kini jing elam ki basta jung blai khamtam ngaso banai kublai ba Daniel Kriem ba Augusta samla Lombok Star ma samla Donald kini ki elam bat pralenti yang ba ngaso ngalong kum ni kum bangalong ru kadiga jing elam lenti ka jongki ba ngaso ngalong kum ni belong ngaso banai kublai ka KSU sikat dai ka bala hikai bat betul lenti ha jing lenti ba ngaso ba ka KSU hi kalong ka skol ba ha jing ka jonga ka ba nganum klet chu ya ka nongrem jong seng bat ka KSU kan desa hak mensim jonga syirta la syirta bat ngaso ba hak jingdan jonga sang hei por kidan sibon kijing tenju khamtam habang inang kena inang rung na yeng nasam kom tu kidan na yeng nasam teng kidan gi ba kentho kom niam tai pendu mensim gi bahayang sam kidan gi bakaren kom niam tai hanrai hak jing LT jonga ngam ju ngap ngai ngas ngap bat ngaso kom kan uksahi habang idei kom dikhot ka seng ngem dei ban penphainya ki bahayang sam la dingin peni bet dak nuksa ka ba ya ka ega jingdon ka jongi hapo ka seng dang men hakini kisngi ngadang yo ban ya songkai bat wei orang ba brio la kham sam hagi por ki ba musang nang kena uju kentho uju kendaj ban uju lang keren tu kan ma yang i badan ka seng ti por kena hanrai dang man kini kisngi yo ong ya ngai pila song than ngong hoi ngala song than ong kum num ta phi dang dei bandan biang ma jing sapi ngoma ka puar kala dei hentai uju hiu brio ba juben bijin tho bar kita hi ju ki brio ki ba kelaban keren kini ke i berkhaj ki dei ki jing yaisha ba ki jing hikai jong nongrem jong seng ban ngaso balong hi ngaso ban aingo shika de nadu mangalarung ha ka seng hi ngamsem palalet ha kinu seng nadu ngarung ba ka seng ke siu ba hadu menta bang na song tan ru ngai ni hi ba ka seng kani ka dei ka jing kwa bang ne pne ka nongrem jong jing ban ngaso mai kublai lang nam ta baro nam ta jongi lang baro ki besong thai lang lese hang nim tangi dan nyongut ki besong thai tangan syukuran lang kelum nakaliang ka jongi hendrongut ngiket bok yang yapi baro kinong ket kam nak unit ki circle district ba fair ublai nai bor nai boj yapi ban pensaj bor yapi bat ba ki bahayang sam kan ai mensem yapi namar ka jinglong khot teng ka don kam ka jing ai mensem na yeng na sam bat ka jing kersha na yeng na sam bun sin hi ngajui bahak itu kisnam gi bamansha bahak itu por drok sempat kenrai bun ki yang kisam ki jusap tiang ki jong ba bali bantung hata kaseng bali bantung hata kata kita ki penting ko tempan pulet kini kita ki wan handai ngaso banong ki ju hi long yeng badai ki bangayu i bakem tiang ki khun ki la jong la da ki ngop ba kyat la da ki buat tanglang la da ki su ya ja kata ti bomdai ki sngo ba kata ka jing em jong ki kalong ka badai ya handai man banong man sakri nam ta jam reu leng baju kaseng ki ko magsyap tiang hanrai nga kentukan pa makom kani ka jok bam tang haban penslur ya ki khun samla bangin sakri ka jan bariu haki benta bo per namar kani kan wanra ya ka jing kala jong jai ben re sai sien te lesi haki por bam sha lesi ha naso mana ka blai ru khamtam lesi pam dan shu i baju ai mensem haki por jong mensha bai dang don
บัดได้ป้ารุ่ยบาจุไอมันเสียมบัดอีไม่ที่พวกอาจุอีคำคังคำไม่เห็นไรมันตาหาเดียนบัดได้เสียมตายมชิมโยบันวันลังสกิบายังซ้ำจังกิดลังคันนี้สิอาสุกมันอาโซไอคุบเลยรู้ใหญ่กระมีบัดลังกัลังนี้แต่ตั้งแต่ที่อาสุบันองบาอากิดบอกกระยังยี่พีบารุกิดขอดกระเซงบาอุเบลนไอกิจสตาร์กิจพังฮับพีสำลาโดนัลวิทาบาสำลาลัมบอกสตาร์มากิบได้กินน้องลัมบารัดบาจงกิเอซิวฮักเติมกระจงkebangalai isu saya kejing terikam handai ngaso ba mene masun pej ya katu dokumentari masun pej ya katu ka jingrai ba pelai ya kejing turai mas meni katu ka report terikam ngaso baka jing don jengah pok kasang kadang kitram hadu kata-kata bar ngaso banga patla banne ke bahatam ka jai benriu handai ngani ai ke bahatam nam ta jai benriu le se walangam dan syuah kasang harai kakti kaman kakti ka diang ngani don dekat bakasang ba kata ka di kanong rem ngani ne bakasang te ngakit bok kendriang yang kini ke body ke bamenta bau blay na ke start ke champang api ba penangla ban yalam khamba susu namta kari ba jai benrio namta ke jiskan jong jai benrio man namta ke jiskam ke paya jong benrio tang ni ngentien hi khoblai subun ke SU ba phila yalam lenti yang kat ni kumbang along ba phila hikai subun ke jikai ke banganum yo su nang nu ba nai khoblai ya ka body ke batmai hapo ke alam samla lang bo star mangar khoblai subun ban macha prang klur kari sam ka KSU sam upai ke berhinyo trap khoblai subun ubrain ker kulangi baro khoblai subun barab borlang nongrum ya ka jingkaran ka jongpi nginyai pertu ngin samis sipi ka jingi trailang na kapor sapor teng ya karan kai te wajuthau namar ngasngau kum sipara ngasngau ibe but kajing yam mangilong itrikam man gasngi ya kandu bat para ki isu ngimlong su tang kum siparlok ru ndrei ngilalong kum sipara but ngatarai ho ngindang ya kandu ipina kapor ndrei nginom ya kandu su pada kumbang je kandu akapor ngidang don lang akaseng dingin don inbu bip kajing kenma kajing duai ba kandu kalenti kandu kasinjam ka bapin sim kanlong ka basaiso kanlong ka bamantoy ya kari ka jai benriu ka yeng ka sam ka imlang salang hi borok kawai temenne pui lai phongot kitu gid khot ki basakam but ngidon daga team jongki lawyers ki bili member ki isu hi ki basim mi ka ki sing kitu borok lai phongot mod bakli du ru udai u ba sam panglang lengdo mau plang ba menne plai lapon ko buram bodai ru wei u muktiar advocate ba latbet ba angti apo district session court mat udai ru nongelam banalor ki kam ki jam ki babun u jusim ru ban kit khia ya kinu ki kam ki ba kaseng kala ban shat hu tingang nget ba boro hi ki khot ki don ka jing i bat kin kwa ban sngap ya ka jing keren ka jing i dengan subha ban khot i ba shampang lang lengdo mau plang bain ai ya ka jing keren ka jing i hakmat jing i baro lang ba shampang Kebelah Shibun Samla Donald Vitaba General Secretary jongka KSU Central Executive Council daga buram lang i President ba Lambok Star World Merengar ba Biang Bor Lingdok Paliar Vice President ki Pradkhot o ki Samla jongka CC ki bang Syapan Scam mentan bat kumjuru borok ki badan lang hang ni nadu ki nangilam barem nadu iba Samuel Bijarwa ba Danny Cream ba Daniel Cream Presiden berem jangka KSU bujulong kum men kapor por bangadang long kum publicity secretary kum vice president jangka KSU banang kapor ijo MSC menga baju encourage nga baju penbet ikinu gini bakla janga hakapor hak jingya lti janga kum nangilam di sikentin argentin hak hakinu program habang ayo habang asya bangan keren ngaju sngau salia ngaju sngau si namar ngalong ubam da tebetan ban keren nrei mentak sngi ngan persyang gat bala bang ngada so komen hadu kata-kata bangayo ikan dikalat bangan ai kecing keren namar bangan yo ru bangan ai kublai ya kitu ki baju don rekat ki baju ai mesim yang anak kapor kumud khot jo KSU hadu bangan da syong da kecing tip breu tip lei bila ya tip mene ki ong ba syam nak kapor da le shibuntli KS jo KSU nrei ki don pat ki parlok jonga bakerteng ba yan li nang rom haus dem al jahat lai por baki nru phau nyo phungut ki khot ki sakem haju kapor hau tu kapor ngadang dei tang menga
upledar beri khot jong KSU rei ba yan li nong rum rengkat beri perlok jong I bakateng I kong daima maulong iba kamaulai circle mensyua kalapan kuburom haga jingla jong ki arngut wal dakim don haga seng wal dakim don kendu kebenta bat kaseng rei dak jing kulut mesim bat ngad bangat so play ngat so ai ku play ki hadu katan du ka mesim namar teng ngada perkat LD ngada ong batip ladanga ngamdon hakaseng ngala na ngamla ban ai kata jingerap ya ke KSU kumbai iba yan linong rum bari perlo jeng I ti kubali sibun bayan ti ilok jangaru idan ni taki arja khalai jale langhi kies ban kejing temu jonga bangan wanra bang menyalam langi I ni ban wan seran hang ni kalong kumba players ngau kejing keren jokinang yalam bene kejing kenrei jong drugs kejing jot jeng samla namar kejing wan jong new drug te kebenta banikong ha kejing im jonga kumu samla ban pendep kejing pulih ngalala ban pendep kebenta ka baar ngalala ban syakri ban ai kejing persyang babhatam lembaga KSU ya keri be gajaj ben riu lesi ngadon hang tu hang ni kejing bakla lesi ngadon kinu jing bakla re kino yalam ila kulai ban wan chakambat ban penbet yang bat keni kebenta ka balai kolong bangan la ban nganla ban pesngu thu ya lagi jong ikun bangan namar ke kamram jonga kam simkut hang ni tang nabar bangal adap ban syakri ban ai kejing persyang ka babha nam ta kajai men riu kam simut bakam ta jonga nam ta kajai men riu kalakut hang ni nga kemau kintin haswa bangan long udkhot KSU ngaju kemau hisin hakisnam arajar lai lana arajar saw hak tu kapor bak PCN kadang pau ha ngayos ngoy ke interview bekran ibak Samuel Bijerwa por bidang long president idang ibaju kran ya gini ketin jong bakum kisamla bawan nak kajai beriu berit pat ketika kamram jong pi ban lai ai nam ta kajai beriu bat nga kata nadu bangalong publicity secretary vice president bal litigation secretary jong KSU ha bangalet kinu ki program ngam cuklat ban penda kami tai kentin te kublai shuun basam lesi ikentin jong kiru penlong yang bangan scam bat kaseng bat ngan chupen kemau pi bakpor bangadang lek join class 11 hapo Shillong College Bancharai Warjri rigid Bancharai Warjri belum prolog jonga bilik kelas lang Shillong College samla rigid bom dan bam kwai duar belai belum presiden jongka KSU selai kriya belum prolog be jan tambat nga kijupen ngau thu nga bangadai ban pendruk bangadai ban penyesno no bat ke KSU rei hak tu kipor ngasko namar bangadang bunkam pietip banga syarai tip ha banga de samla smart ban banyak lekai sau kuntai si singi nang lekai tengam don por hak tu por te kadang ya kipor de ki arjar nriu baka KSU Malki Circle kelas dang banjat bentei yo modur jong bul badai hak tu kipor ba bok badan ni ni cikmbang don lang nang ilam berem jong KSU Malki Circle bayudon hasna badi babul bangkwai war blay dia tu kepor kedon kejingat lenti kebam internet baka pen kelalong ya ketu kaningut kinong ilam barem jong KSU kiong ba kani kamdei kerkom banyak ngide perkat thamai dak kawai pakarkom kapen kelalong yang bangan rung bangan long sunan udukot bapura jong KSU Malki Circle bat ngarung baik kumu vice president jong KSU Malki Circle bat hangta house dam arjar prang lala ban penulong ya kita kejing tu kejingat lenti bat hau arjar RPR ngalah syajid banlong kumpu publicity secretary jongka KSU Central Executive Council banang ta kumbaong batai ba Donald Vitaba pengalung vice president batu litigation secretary jongka KSU Sengkeme TKI ngaklep dan ong biang bene klep syai biang bene haji don lang ilok menta ke pengamul pendong IP lane ya kejaj pendri hi berakoi lane ki pradukot hi berakoi kumbalakren chairman election committee mene open kre samla open kre mentang yang tip ayu kanja kacuk ni ini kacuk di kelap kre yo wan katma open kre samla open kre mentang yang tip ayu kanja kacuk ni ini kacuk di kelap yang ti junga aku mudkot junga KSU naga khadar khatlai hajar ngut ki dukot ngam pajulap bo weiru dukot junga KSU ungat hapo kejiriam jung drugs badai nemar kata kadau ngakwa banang ni syakmat kawat kabalai kebenta kabalai jonga kalong bangan eye training yang lagi jong yau kun
il te jong ki bahayang basam ki hep ki baret bakin penyesno il di KSU namar mdei tanda kadau bakin mdei tanda kadau bakin mi madan kidon ki bami madan kidon ki basyakri da koi pakarukom lada ki long fit bakin mi madan ban ai da ktiru ngan encourage la ki jong khun bu nos nyang da kti rel do fit bu nos nyang da ka jabieng ru ngan penslori u bu nos nyang da ka jabieng kadau kolong mdei banga i ja ka KSU ndrei banga long selfish chalade ngatip baka juk pemerintah fi pitang baklatak ki khun kila ngop show drop badai nomor kata kadau ngasko ban encourage ngaso nang ni syakmat ngan ai ka training ka babatam kenang ba ukhun jonga unlaj na kini jing di buat ti syo bangan penkut ibadonul vi thaba menai ong ke bangin ai hendiat hakabai dei ban ai ki kentin jing steng jing krawi ki ngilam matmai rei ngai i menta ki ngilam ki blai khamtam ki ngilam ba khmat kum samla lambok star marngar samla donald vi thaba samla biang bowling do paliar kini la de ngilam na du kopor ngi batlang hapoka sisi rei ngadon tangkawi ke jing terwa wala da ka kerteng jonga kam don chu hapoka register jonga KSU rei tang da ka mesim rei met bad mesim nam ta ka KSU hakon gun kopor ka KSU ka don kam kolong ubakloy benwan bat shua bangan penkut kumunang yalam lesi ngadon katu kan ni kijang bakla katu kan ni kijing tuna rei ngasko bon ong pi kumu dukot ngampat ju bakla ban gadang long shisha atau dukot ba ai kijing persyang babatam nam ta kari ba kajai beriu tang ini kentin kublai sibun kublai syajargu mat syafrang klur kari emslam kabri nyok tram kublai syajargu trai nor ka bagi kublai shibun ba shampang lang do mau plang ya ke jingkeran ke jong pi long shisha tawe aset jong ka seng ha ka ba shibun tili ki issues jong ka seng pilala ban solve man kumjuru kat kum ka jing puli ke jong pi pila sakri borba ba ya ka seng ni so komen shikadei ba pila pan bana hangli be pinjai don kan ban ni bat daga ba piong kum ta kamot nginam senran ben wan mi khmat jong pi henrei ngin wan mi bet la ding don kanu ko jing e la ding ngat kanu ko khap ngin kan mau bet i ba shempang leng do mau plang di ngayo so bi ba shem ya kublei ru ya kat ngut ki muktiar ki belajar rap dak mensi me kaseng di i ba yanli nongrum lembi kurem mi jongi kong deima mau long kumjuru i kurem jing ba shem ru juarap ya ki kies ki jong kaseng i kong lam pertu tila di don hang ni subha banya yang kana punya itu lang bero kurim jingi basam baju Arab pias jingi tinga tarai ba yanli badi kong deima kimedon lang ni toh compare timantangin poino syakoi kebenta haswa bangan IT no ya ka program ke basyakman ha iba dani krim tika seng kadap da jing songu ya shibungut ki bri ki blano senyang ha irkom ki baper ha baka ki isu kalaban pentulun gi kam na kapor syakapor pan pawe kene jing songu ngidan jing ai berit di manai ini jing ai ngan khot hi ki nongelam jong ka CC bamanta ningkong hi ngan khot yai president barang ba jong ka isu Central Executive Council iba Lambok Starwell Marngar binwan kiu hang ni Lorensan banai kini jing ai sung bagi jongi ka jing ya lenti jong ni ka body adu bing snai ka documentary adu ka jing pelong election ka dei namar ka jing IT met ban mensim hawat ngilai i bi khot jong ka isu ka song thaj henry ka jing IT juga ni girang ba ka pen i ba nalor kamet ka uniform ki isu bagi phong halor kamet kilalau henry ka uniform jong ka isu bagi phong ha ka mensim kim palau hadu menta kini giru orang ba kilai rap ba ka election di chairman by secretary jongka election committee jongka KSU ngasubha ban khot kini bro orngot bikin ban ki opo rensan i chairman ba Dani Karim ba di secretary iba Samuel Bijerwa subha ba sam ba Dani
Yes, I know. Khot dari cukup pun grup C. Khot bisa khot. Kubli shibun ba Sam, kubli shibun ba Lam, kubli shibun ba Danny. Te ki don ki observer su ki ba penyai renti ya ka election jong ki isu na mata samoi trekam arajar arpulai do arajar hundriu. Tingi don ki cingai subha ki bangi kwa ban ai ki ina ki da ki card drive jong ka documentary jong ka seng. Ti ban ai ki ni ki card drive shaki an subha ban khot jai finance secretary jong ka ki isu seng kami iba manly nong pelu bein shim megani ke benta dan kong an khot iba Joffrey Basan hadin kata inwan iba Vijay Lengdo nangta inwan ikong Alfilia Longrum hadin ngan khot iba Deimaya Siang Shai khot iba Martin Nong Klau khot iba Kermen Lang Yuria ba Dondi Cliff Khongsit ba Sadon Bla ba Jersom Shela ba Bipul Thangkhiu Batya iba Banteli Nari Kubli Shibun Ba Manly tengah tarai pilai ke tu ke jingruai ke ba ki kaitor ki ba paunam jeng jai indriu jungi ki larwai menne sasipang arpang ngin sapelat pai ba no ya ka video ka music video jeng tu ke jingruai ha ka ba iba deni hi in sabatai shibin bat kibun ba ki balaya no senyang ha ka ban pen wan penbek penyai renti penwandur ya kan music video ke jingruai nadu ka recording sebat kumta ter mat ka isu ka sungu shi ka dai e bat nakaliang ngajungi ngidon ke jingai ka barit dak mata jung pi baro ti ngan skopha ban khot yu assistant general secretary jung ka isu central executive council samla Ruben Najar ba unai yakini ki jingai subha ki jungi hakaban kong ngan khot shwa ya ka state of mind productions ilaban wan iba kamki ding do iba dei ba khli do jong kani ka kanun ba kamki ding do shnu ba kamki meneng ai dan nebar tăng hồi Kubli Shibun ba kamki ba tim ke jongi ti hakan negara sal mentang subaban khot iba Rafael Kanvil Rani ha ka ba ki jingruai hadu documentary ngi Julie ba apo studio ke jongi iba Rafael Kanvil Rani tengah harai imdan batngi idon oh ba Rafael sunu pidan okay
kumjuru ngakwa ban khot iba Denzel Marbanyang iba record bat mix si jingruai ki jong kaseng ba Denzel LN Marbanyang telada iba Denzel L Jundan tetap ni kita ti on pilapet sibet ki jingruai pinsai iya karyam kabej kedur kadar habai i lapen itenat hagiriam tenrai pinsai i sibet bat kidan ketukan ningut ki samla kan thei ki bala trei med basngi ki bala IT met ban mensiam ban penwandur hakabai dei bat kiriam karup dan ni kita ki costumes dan subha ban khot ya kini ki samla kan thei arngut bakin wan shim ya kini ki jing ai ibaret ijongi ita dei i kong Gloria War bat i kong Wanda Khar Akor sa iba ha Kublish bun kong Gloria kong Wanda dia bangis ngap bi kene kejengkeran ke jonga ber komju ri kejengkeran mene kadai namar ke jengtrei borba jangwe urang ba an subhaban khot yu hang ni halor rensan buta udai ba bari khongla ba bari khongla subhaban wan hang ni rensan Kublish bun ba bari mentangan khot iba meban ker lapang ngait idan hang ni iba meban ker lapang nilai rap sibun ba habai dei ba music video bat kumju ru ya report tuan no PG jaran sem dom tai ba meban ker lapang Kublish bun ba ji kublish bun ba Ruben teklam daklat pan ya kani jengruai ka ba in sa release sibet ke music video bat ba bila roi menem kidan khat hadu khat prangut ki kaitor ki ba simenta kini gilong ki kaitor ki ba dan sap ki batebet hadu kata-kata kam bai i menem mat kaseng ru dak jeng kum kadak jeng songu ki kwa ban penkop buram me pi ti ban penkop buram mi kini dan subha ban khot shaning kong ya i vice president jong KSU Central Executive Council iba biang bor paliar bin wan ki halor rensan tining kong dan subha ban khot ya i kong pensuk lin sim yong but sa i kong lamtisha Dr. Lamtisha Babha Dingdo But sa ikong Tipriti Karbangar But sa ikong Mapidalin Karhunay But sa ikong Mana Koryanda Karhunay But sa ikong Catherine Pengrup But sa ikong Dapi Sabet Lamin Kasnga
Hadirin ikong Dapri Sabet Gasnga ngan subha ban khot ikong Lily Dian G Polong. Ban hadirin i samla Lily ngan subha ban khot ye ikong Dalariti Kharnayor. Kubli ba biang bor leng do palir ti mentang subha ban khot yu samla penkemen lang san miet ba unsam ye kini ki jing ai subha segi nong roi ki badang sa ningkong ngan khot shwa ya iba lampang manik sim ibede nong yalam juga ni ka tim ka ba snai ni ki jing roi hadin iba lampang manik sim ngan khot iba Desmond Rimakisun. Mentangan khot jai ba ban lampang kasnga hadin di ba ban lampang ngakarpat jai samla Jordan Sandor pengrup Bainwan Haransan hadin i Jordan ngan subhaban khot jai ba Aki Lingdo. Hadin iba Aki Lingdo subha ban khot jai ba Hester Surong. Hadin iba Hester subha ban khot jai ba Meban Aibok Black. Hadin i samla Meban ngan subha ban khot ye samla Drumlock. Hadin i Drumlock ngan subha ban khot ye ikong Meba Ophelia. Tengah tharai tangkat tu higidon kubli shibun samla penkemen lang sanmian di kubli shibun ye borok lang bepilai sya nadu menem di harani ka khlimat ka pamenta ngan subha ban IT biang ya kani ka program hapo ka jing penya jong iba Dani M Kriem Pak Dani. Maaf ingi Pak Kapor kalanang yan ti kejingsya ke program kalong kumni hadian katu ka jing penyat balashim ti di bado mentan kitang don ki program ki basa khandit hadian bat kawai ni kita kadai kajing pelat pat ba ya ke video jong katu kajing roi kila roi ti samla mene
kabangi ai kateng namar lakari ti hangni ngidon ya i kurim jong i ba lead Bramli Lingdo i Dr. Yada Bla namar bangi la pendon kamlang ya ki kentin na to kajeng ruai kaba ila thau pen kre samla bat hausnam ngakan ma hausnam ladangam bakla hausnam arazar iwei arazar iwei ladangam bakla ngalai kendo markmat ringkat bat i ba pendap bor tiau saibon ya i ba bram ban pan jing bet bangin yo ya ka copyright jong ka to jing ruai pen kre samla ka bekiar wai hak diki por bayaki hill state ti ila kubur ila ai da ka jing thoru ti ha baidei ba kane ka jing ruai ka jong i namar lakari bala thau di ba lambok star marngar la fuse lang ya to ka benta ar lai tli kit khon ba ka jing ruai jong i ba lam ti namar ba ka por kamsha kamet jong i kamsha shubin shong slam ti la karpat yang ba ngin ra ya kene ke program kamsh khamat namar ngilap ka union kala shim ya ka rahi tu gisngi ban idei hok ban yo ban pelat pat ba nak menta jeng ba brami bamdan dekat chubat yang ni nama tak ni ke jeng ruai ti mai ya sha tang san minit bangan keren spang ke ni ke jeng ruai kenden bat shwa bangan le ka tanga karpat ki samla baro ki basong shabar bagine rong shwa sieng namar ba ka holang ni kala kham thli soba banyerong biang syapo hak bang yo ban pelat pat ba no ya kene ka music video bat hadin kani ngin sadan ka cingkren kentin ai kublai na o samla mani nong plo bade finance secretary pe sorry maaf ya nga kadang ka cingkren jing sha na i president rang ba jong kisu ka presidential address mo giong ti impat yo ban keren namar ba email ak ham kerki kenden ti ngakarpat bangin pelat chwaya kani ka music video dakaba baro na preng jupi ke bedon stage po ka holang ni kadang thali suwaya dong maaf yang Hashim minit to kaladan kajing penbait thamai kenden namar ba kajing penbait baro hakani program kalong bangin pelai khaddu ya kani ka music video ti ngalai keren penbait mentan bat i kurim jong i ba bram Dr. Yada Bla in le kum ni in shuplan ya kajing ruai officially bat ngin sa screen ka hadin kajing keren beladap kani program hadin kajing keren jong presiden rang ba jong kaseng ti ya kajeng keren na bade bajeng ruai rungan ra kham shiben manta ngin empat pelat ya kajeng ruai apa ka screen and officially nga kerpat ya ki volunteer bakin yalam ya i Dr. Yada Shinish Khamat badak juga poru i try bathau ya ni kajeng ruai samla lambok star marban ki ulang shanong banyak pelat lang ini kecek ruai
lawaran tang la kopi ni. Jangan. Bat syuaban pelat ya kan ni I mei I Dr. Yada ikwa ban keren si kentian ar kentian hakan ni kapor. Kublis pun. Hakaban kong ngasengu badi ban ai kublai ya iba lambok starwell marangar iba lawan khot ngasa du si yeng wan khot sung pai ngasa du si yeng ban wan hang ni. And then nga ai kublai pi baro ki rang ba badan buram ki badan hang ni kum juru ki long kemi bat ki khon samla kan thei bat sin rang balawan nong kendong bat nong sor nga ai kublai pi baro ti ha ke jing sisya kawai pakawai ka singi ka bangi yo no blai kalong ka singi ka bakmen ndrei menta ka singi kalong ka singi ka bakham kemen bat kham kerpang kham tam na ka banta ki khon samla jong ka KSU belawan na borok kuai kari kasi jantia ba jungi balai namar bekilala ban pendap ban urlong ya ke jing angnut jengki arteli ke bakilah kwa ban pen urlong mentak singi te kalong sisa ka badai ban air ban banyasat kemen ban kemen te ka sam ka basi sepakat pra dekot ka saw go on. This is the day that the Lord has given. Let us rejoice and be glad in it. Teka desi sya bapinya kemen banya sengubah hakani kesingi na bantakani ke jingjob ke bakrau. Tie pi kum ki samla pi lai tresitom sisya barok kini ki snem barok kini ki benai ban yo ban pen mi pen plepat ba noi kani ke jingroi namar kari ke balong ke jingroi ke ba iri ke ba thamai kan nungis ngukemen bengila yo sakawai ke jingroi iri tie na kata kadau ngayeng hang ni ban ai buram nung kong ru ngala ai buram menne ya I sambor ya I samla lambok mentaru nga ai buram ya I samla lambok nama bila yo ya ka poetic turn of mind be in tau ka tu ke jingroi ke basung tenat sisya tie nga sung sarong ru namar ba hakani ke jingroi ke bai sung tenat ba pauna ma do kata pila sung bet ban sim khendiat ki kentien na ka wei pat ke jingroi ri mach na ka wei pat ke jingroi ri hoi pen khre samla ka bala thau de I liet I bramli lingdo I balong I lok jonga bat ikpa jong I wan bantei bramli wan bantei lingdo bat para jong I tie ma iru ngatharai ka por wi dang thau ya ka tu jing ruai ha ki tu ki por le si dang long karta kum ma phi menta ti ngi bro kho chi sang I sung tanat ban ruai ti ha ka jing si sha nga kerpat yu phi baro kham tam ki khon samla kan thai bat sin rang ha ba phi ruai phi di ban da prakhat bhai ki kan tien jong ka jing ruai bat e ka meaning ru jong ka jing ruai bat ha ka ju ko por ha ba phi ruai pin ruai dak baburam bat pin ruai ru nadu ka do anut si kentien si pang kitu kirang da jiet ki bala sa jiet menne ngasuku aban kum ka keme ngasuku aban ai jing pen kan mau kan dia tang si kentien namar philong ki samla ki bala nang la start bha bat ki samla ki bat tip briu tip blei tie ngaku aban spen kan mau pi tangi kitu ki good virtues ki ba ma pi tip na dong sedong kabakam nungkong ngasngom hanga marway baka day humility kede karakter kaba barop pi de bandon ta ki kiwei pada sanyo himapi sabut himapi yakitu kadwapi smudon kam they armed with all these virtues and with God's blessing go ahead and lead yaka union to the higher levels mapi ruki members pidon ke duty pidon ke responsibility kan thai bat sen rang mo nong kendong bat nong sor pidon ke responsibility sincerity and discipline hakajo ko poru pidiban kersyan ban support ya laki leaders makin ya lam ya fi from strength to strength dakini ki kiten khandian
ngai kublai pi baro ublein kut kui pi kublai sibon ti kum kadang baya kani ka jengruai la pelat pajba officially menta ngin peni tak tang kendet ka teaser jong ka to ka jengruai ti nga kerpan ya i turin ba i jong i ba bram bain pen penang ni ba kini ka jengruai la pelat pajba officially bat kan ban selong available sibet apo ka YouTube channel jong ka KSU hadian kan yo baje Mentah ke sini ngadap dah jing. Mentah kan ni kepor ngadap dah jing kemen ke bakrau, ban pelaj pat bak no ia kan ni ke jing ruai ri ke bakrau. Open clear samla open clear mentang yang tip ayu kanja kacuk ni ini kacuk di kelap clear yo wan katma open clear samla open clear mentang yang tip ayu kanja kacuk ni ini kacuk di kelap clear yo wan katma samla matapang kun klur ting shai hangari emuat syatin torat napang kimau bakang lenti kublai shibon mai ya katoka benta ka papilasiam jigsang dang kemilanti bangi kwa ba pindan langkat kham siben handai namata ka jing thait kamet ka jongpi pilahap ban le no chuai kapor kublai shibon bangang duai bai ublai no bodong phau nang kurkhui pi hakisngi kia ki benangwan ti hakane kapor ban pen slam shui kapor ngakarpat biang sai sen ya kituki member baro bakne rong pendap ya kane ka hol shua bangin yo ika jengkran ka ba khaddo now president bathamai the new continuing president jong ka KSU namata ka samai trikam arpo arpulai arpo arpunrio somai rong ya pendap kini kijaka tiane ka por ngakhot ya samla lambok star wal margar ban ai ka jengkran hakne ka por orang ba syong kunor ba peniat ya kani ka jinglang ha kani ka sngi ka bakarpang ha ka bang layo ya ka ban pan thamai ba pan scam ya kini lam ki ba thamai jo ki su nam ta ka samai tirkam jong ar pholai ru ar phun riu ba dani em krem ba dani lam barem jo ka seng orang ba ba judan senda hakikam ha ka perkhat hai bon ba kiliang nam tabangin yatei jing salam terkam ni KSU haparo kiliang ba sambel chairman juga nori student organization 40% berem kiuju ai bor karpangru ba banteli dalang ba adelbat karpang ki nunyalam berem nadu samla dalil bat komtater bat khamtam ye ki parang lam ni kisang balang ba pher ngadam jar ka teng yo kasim kopor ki parang lam na po central sul nadu samla donal bat komtater khamtam ki nunyalam ni snat tri kam ba pher nak district ki circle bat unit bat komtater kinong sakhot sobha ki kimi ki kpa ki bayi ngasem ki perlok bajor barlang sikni ka sngi bakarpang bat kumjuru ngamla kelam daklet pempen pau jika dijing sungguh karpang kamtam jikilat pathai khobor la kedai kinong thon kiringdur kibolong kita kipaya basau hakasen syas khadar hakari india ba kamtam hangne po ojong kejala jongi bat kamtam kibolong kisangot kibacuya penpriang yaki khobor bat yaki isu ba per kibakaseng kajusim
na kasngi sasngi na kawai kasamoy terkam sya kawai pat kasamoy terkam kinong kren ba sya khmat kilapan snow ya kibabon ba kimat kiju ki isu ki bakas ki isu ka chukren na kapor kiju ki isu ki bakseng ka chuki juksar na kapor handai kidai ki isu kidai kiju pat ki isu ki bang hapan yak ki yaksar nang ne sya khmat ni soto ka juk ngiem di ka juk jong kata cingkala kam dai tang cingkala handai ngasim ba di ka juk jong cing terha bat ka juk jong cing tenjuk ka cing tenjuk kamban tang nabar ka cing tenjuk ni kisngi kelas dang ru na larempai ka cing ma ka bab kham tam galong yo le se kita ki kon samla ki bangai kimi lenti bekesalong kita ki paya bat kinong sender jaka jaj penrew ka wai yo le se ki khlem no hakata jing sha tenjuk kane ka por ka dai ka jing khot bat kane ka por ka dai ka jing perkhat bat ka dai ka por pinghapannya sender thamai acu perkemau ye kane kentien kema keren baro apa ijdi handrai kat dongut ken pelalen de nam takari ba ka jaj penrew pro ka wai kadi ke spas nam ka ba phoi bat kajinang jing start kelas dang bat sensar bat kelas dang ban mare syakmat ka chat pendeu ko chungi handai ba sosi jeng teng galong ka jing ye tiblem bat ka jing kli kelas dang pat ban hiar kelas dang pat ban jap tram na ka chat pendeu ko chungi langi perkhat bangi puson ha jing ya lenti per ki penta per chonggo bri trap ni shem bak nilap bakasan perkhat na sabar kelas dang pan penjat penpera jaka san perkhat penala jokun kasikara bat kita gidak kishin kira kicingma gidak mensau ki baap bakum gajat penreu yo la se chisen kasngi ngin sa sha job haki wei pat kir kom perkhat padan kaspas nam kabalale kidoli kelahir sama ta kabor ta kitub bat akiman kene kaspas nam jungi ni syayat sama ta jing perkhat kajot kapra kajat penreu terang ba kata kesan perkhat kebana sabar kai bang aku aban kai nakum ngni kesi kamtam omtang di khot cho ki isu reki samla badan la jong ka bentang ka no senyang kajat penreu hal jong ka jeli tongin sim ka cingkala ka batamai ban sngotu ban pen klan la de ba kata ka bor perkhat na selden ban asbar kam dai ban yu halo balong halor yar kom perkhat padan ukhasi paka nadu ki kulong kuma haplen jung jing ya lenti hukum kita habang ikan sepanggi isu paper ijupan snow na kapor sya kasorkar handai nira persang hai bor baret kum kaseng wat apeleng jing juna jolong breu habang ikan isu paper handai kai ka thong mi kwa kalong ngi kwa ampan empat ya kari ba kajat penduduk kawai langi kan sepang kata online permit kwa kasorkar jala kala pas wat ka resolution ru house nem arja khandai ter chubnai no para ngimtep hadu menta kata kerusuhan ka thia hanglur ngumla bantep ngihapan bu ka jingkeli iya kita kinok sensar jong jala hatau ki ale cit jing khang man ka pormo iya kata ka resolution menteri kam jika ALP hatau ki latit jing khang mo man ka por ban pendorong ya ka tin kesi bekenrung no aknet ke bapra bat kwa sosi kelong teng ngai kini kisngi lawan jo kejat kita ki bakam jeledi bagi dingilam nang thina po Delhi na kawai pat ka parti nga sarai pitep ngam cer teng o ngam don jing tep be pang ta ka LP ka kerwo ka basai ka baka keseng menta ka sgi ka kwa pan pha sa sarkar jala kham tam sa sarkar India jubab da ka basai hot ne em halor ka LP pramot yes or no ai ka sarkar India mo banle halor ka isu LP lala kadang yai kuman sa kumni ni kubikhon samla trong ka jat penreu ngihap perkhat thamai da goi pat kalenti wanam kenno bat wanam persang pat ban yalam bakla nda kata ka jing bitar ka jing yasha lasdam pelat juki samla ka saklang sin kasngi yole se ki babun kamakran spang nata kan song bakinu yalam ka sakrahu tangka ketien rek e mga kwa ban ong kalong ka kesu kam sakrahu na ketien ka leru pat kikam ki gai pongot kiba syapan kub buram syapan kub edau
berkiring rung galong kadika juba ya gitu buat ni wa daw naman kapor sekapor ko kisamla kamtam kinongkit kam jo kisu kipat kisang belang baper ni snow tho akziat lenti ni syatan jo nas kadiang banas kamon bat kejengut jengnam kamtam ni yo snow ki kon samla baper ni ya krendu spang katak jengdu kam kedu cam handrai kai bang akwa pan pasat jemut kadika singi galong ka sorkaru ngatharai klade ke por sorkar pan kithiano bandon ya ketak polisi kabalong employment policy ban tinenti ikon samla hai bliang baper pan panti kena wat addiction policy kabalong babet babiang kapapaka namta ka cimentoy joy ikon samla po jong jalai pro kowe handai ngakran je pang kataki policy galong ngla banlen hakajat jawa jongi ngidan kita karkhana baper la village chati stai stan semni kidan kacing geli galong katno kilala ban ai ya kata ba bahatam nam ta kayo kam yo jam joy khun samla jong ka chat pru jong ka chalai pro ko bai lani hato kidai tang kinawan kejet wan penjulur ya khendau siap ya keme merang bat jingdon jengem jong ka chat pru nyu trak pro ko bai nganget ladang iyo ya kita kinong thoan kiba snoto kiba ban jam emsngi mid labasngi pan perkhat nam tagi polisi ngit bagajat benreu atharai sanpo snam ngila kanjo ko ngicela ngile ben iken kita ki polisi ki babha bat ki papakatam handai pedang tum kata ngasoba kum gaseng bat ki renggat bat ki weipat ki seng balang nginam manthaj banjai bodien nginam manthaj ban kren ye ki mat ki jura jo gaseng bat jong ajat benreu ko wei ki balong sya ka cing mentoy ka cing gerku om tang ya ka pateng mamta handai ya ka pateng ban sawan bat ka pateng ban sakha ngayoi bat ngisaki khnia sngi bat ki bnai belalej ka jingsa kan tho kan sya ben hakikam bat kimat bakum ka seng bat ki pat ki pasang balang ki kren dangdon wei utkot na ka wei pat ke distrik nomban kendu sngi artayo mensua rangkat ki umat ong sngorem bat kedan ke jingpitar habangai je kan tho pelat uput je kinulam je ke joka seng bat jong ki wei pat ki seng balang handai ke ei bang akwa ban kena kum kini ke singi galong ngim semla pangnut halor kita disakkan tho ngim semla sngorem halor ta seng tho handai ngi pangnut ban ngi lung ke mesim yo ba kejat pan reu kan cak sen ke singi ikia ke jengmot jabrakhat yo le se kejat pan reu kesak tambor sen ke singi pakum kata ngakwa ban pen phalang ki khon samla galong kapor kaya kadai yangi ban perkhat da koi jeng perkhat ke bathamai labiang ke jaben labiang ke kentho mi samadan ban ai khati kemon kedian nam takimat ke jura jong gari ba kejat pen ro koi badap de peng jong kita jing terha ke per bangisa scam ban isolong kumning belong nam tangi ket giba yalong kor jong gari ba kejat pen ro koi tangman lais ngi man swa nangman kendu iwei ikimi jong wei dukhat yong ukun jonga du basakem hakiwei pat kisnam manswa las dang ban krau kamat badol sedang ban utpang kasangkai ngakeli pisngo kunu wang jinglong kemi ngajau mat zaman kesengi handai kak jingyo mansim kabai kran kalong ngala ban jau mat mangaka kemi ilo jong ukun handai ai ba kajat penreu ke nam jauh umat ya ke pateng persuan yo ba kasak telep haki wei pat kirkom khat pada ladang idon yo kom kata kesan perkhat kilong kemi kilong pa kirorong ba nget kajat penreu chungi kumakren mak skopor ngim sem ladon sulai ngim sem ladon kuli ringidon tangka kasnam kacingim ban IT nam zakari ba kajat penreu ro ko bai kicing persang ki baharokom kicing persang ki baharokom ban pensuthu bakla jing ya lenti jong kasang kicing persang baharokom ban kenno ban teipop nam ta ki isu ba per pengikren je gari nam ta kicing ba jong gari ba kajat penreu ko bai ngebuk kicing geli long pop mo manjada je kajat penreu handai ke bang akwa ban ken kalong
kat bangidang klan ke format poperkat rangkat ke jinga trilang bat ki borsnong pertau kiat ki hima ki rong ba ki seng lok mi ai ki samla kin yang hatta galenti ke badai ban syakri hok ban tei hok je kejat penru ko wai ngam semong babro de merung kesu ngam semong babro de merung seng balang handai lapidon haganulu kecili lapibu hakmat ya kadai bekejat penru ngaso ba kata kadai ke jingno senyang ba contribution ke ba krautam ya kejat penru ko cungi nabang akannya kata ngakom ke di generation bangiem ni ka juk bangiem ka spas nam bar hoi ka jinang jing start kelas dang ya ka bat sensyari kon samla kata ke generation bangitip ba baka teknologi hai ni kisngi ka penjajan bat ka pensuk ba ka bongi ong berbor ba ya pertai ngira tep apla patulun handai ai ba kata jing start juki samla kam dei pat pendon kam bakla ka jing start kini kisngi ngihap ban pendon kam ya kata jing nang jing start bakandai ka atiar ka bormet ngihap don kam handai ngidon kamru baka bor cebing habe kon persya ikoi pat kicai penre kiba sedang kumno pendon kam bakla wat ye tiki hok long try ki antari badan po chong ajat penre ko chongi kadang ya kran ni kisngi kidan bong ingal lanu ta ka sarkar kan yo tiki breu spang giban perkhat spang ta expert committee ngaong sosi teng tade jet sia tip kanut tiki jat kasi jungi balong expert na bro keliang katang aku ban kan jikon samla kalong kadai ke por jengi pedan kam hok kadai ke por jengi ban sotu bat kadai ke por jengi ya bangin kendet tia nam ta bangin tei ya kejat penreu hakum kini ke spas nam bar bawai ngimni shu pandang ran sedien ngimni shu pandang yat kenriang ngimni shu pandang yat bakla kadai ke por jengi bangin pentikena pakacing tau ya kata ketong jungi nam ta jing scam jang ajat penreu ko kipardi kipardo parasnam habi ki ngiksar ki shu paper kaburam college sikisnat terkam paper hakaleng jong perinyu trap kaburam college siki kimi ki kipa ki bayi ngesem jong khot kebaju yasa jingi paper rangkat bakaseng bat to tiap tang gawai habi ngitai ya kakam hangi persang ban kan ka isu ngimdan kam ya takar sernat nam ta kacing snow lad halile le ta jing snow bang ikwa ta kaburam reke ei ba ke sernat ba ke isu ka kwa kalong ka sernat ba jing long trai ba jing long kanra jong ajat pen reu halo jong upu to sama kendo ko siap gila ban gila ban tho spa ba kan tho handai kalentia jong ka isu kanang rahem bat nang klan nang ne sakmat kijinge ba per giya kran le kisngi spang utrok kacing geli galong balai mela pada tengkong yo trok sepo acela jongi kidan ki dorang ba keren ngi kisngi kibu jingkeli yo lese kita ki bakem mut ban kem kidon ketilang ru pan peryak itu trok kadon do kacing suba wat ki supai ru yo lese penon kam balai sumi tang drop tang tipo madar ting api bali kadon ki jing suba kai bang akwa bang keren sarkar hakum kini kisngi galong kala dai ban pensim dakawai pat kesenjam ke balong agresif kaseng rangkat bagi dorbasnong rekat kiseng samla ki skul wa per ni penbana diksengi kum kaseng isim banune skmat udrok ni penbana kum kathama mengem kwa syu bandang i man kilong ying kan jaumat ngem kwa syu man kilong ying i beken ken mat jing cencar wa per halo uni ki jingpang kabi basang sencar jaga jat penri go chungi lada kata jinga trilang na dorbasnong na kiet ki hima ki samla ki seng lokmi kila trilang bakaseng ki kep per aman mi yakendu handai ngai ka senjor ang thina po sekretariat kumbong ka jingong tuwi ka kentien ka bong ka bae lada phak kem nong tu phak pan ban tu nong tu yo le se kum kata kan jelong hakata ka papet ya ka an ka kanun ngangat bekinong thoan kin soto kama ya kita jingi akme ya kendu hukum kini kisngi wadang map ko kiparari wadang buri ya kum kata rayang ya terlang skmat ya bagan tei thamai ya ke elang salang wadang map ke manu kam haman kalau ying kan dan ya kum kata jingjia hendrai ingin sim bakane kadai ka challenge jingi wai pu bai ka ki su marwai ka namla kidor basnong marwai ka namla ngangat ba ka sarkar marwai ka namla
ka pulis pa men marway ka nama hande gindan kampat ka cingi aikti mar kaliang ka sarkar ka le ek badai ngin aikti ka pulis pa men ka le badai ngin ai cingero hande gile baklang ngi man se batangku la ka dei hanu cakar makibun ki bakran ni kisingi kikeli jengkeli ba ayu ka ke siu ko le ngajuong kelilang se ekonomi khmat ayu ki le majaki la pha ang thei banya sa ban thau ki an kanon ban product nam ta ka chingpha chu ke lang sa lang ba kham tam chong chai pen riu handai kom ka seng wat pedeng jong kita jingkan tho sa ben ngi sempat ba prang ya chimut berkhat chungi ya pengen tei ya keri ba ka chai pen riu ko wai kentang ya wai nganam chen sibun ko por ki kon samla kham tam gi khot chong ki siu ngin mi ene ka dei chaka da ka wai ram berkhat ba thamai ngin mi ene ka wai chaka da ka wai ka chimut ba thamai ngin mi ene chaka da ka wai ka chingkut chimut ba ka tang yai peteng ban len le de nam ta kari ba ka chat pen ru ko wai ngi snow tho hai khindiat snam ladan ka jing perngem ban shimru wa jingem mi kinu yalam ban shimru wa jingem ki khot dai tang ko wai ngakwa bandong lad kita ba perngem ba kita ba thmu ban le ai ban panja ya kerteng jugilam jo kaseng lada ka don gununu ka jing pha ya kita kimat jing dawa ba kaseng ka ya dawa bat la kita kimat ke urlong ki khon ki ti ki siu jong ki ru ka yo dan pentalang nam ta ka pan rakhelang ta ka jingjok jong ka chai pen riu handai ngibu ya ka thong hapdeng jong kita lada dei ban yap ai ngen yam namar kari ngin sya kata de benrung ka chimut berkhat ikut samla om dei tang chendrang naso kan thei bat sedang de benrung ani ye pan ka jinggersan nagi kimi khipa ye persat man sim ngimong bangi de gibreu blo osrong ngim duna shu handai ngajong wan sakhmat ban ajumut nai ben nai kan si na kan dong kan serat handai lapidan ka jingkit kli bapura nam tak emlang salang ndak kari ka bacai mereu long slur wan sakhmat ka seng galong ka pli jing khang ber so kan ta ban pediang ngai ajumut bangiyo pan pengandur yak ban tei thma yak chat pen reu wai habaro kiliang ublai trai kan rat nak khu khdo yengi iwai pi wai kham tam ki khon samla jong chat pen reu nyu trap yang ia tei de jinglong separa kan mau tang doi ka jingma ka besar kai ka apa chat pen reu ngi snow tho lang ba kita gibor ma sabar ngi snow tho lang ba kita jingwan bu hai snong jing reu na sabar rek jingma besar kai galong yo le se ngi yapat ya pra mangi angen beng no ya tagarabi jong jing pat ya pra angen beng no tagarabi jong ya snow than sokur bat kum ta ter bat kecing ting yo le se kan rungpat sakecing soniam mangajai pen reu kan dai ko sarkai hadu kata ngidai shwa khon jong nyu trap ngidai khshwa khon jong bri nyu trap ukon khasai khara kaniam ngasawan harian wanam alat dalili rem bakaniam kelong halor bakan penjat penpra jakajai pen reu jongi ai ki bala chia po manipur ngtrai pis thu khamma ngamdan kamman batai kala bandai ti isu ba ki isu ba mi engtai kala ru bandai apa deng ria kon nak tak jing kenta tak temaniam ngidon tangkat nolak kum kecai pen reu lada kita karung ngejumut berkat jongki khon kasi jongki longyeng kasi kecai pen reu jungi kam slam panca job tma utira sing wada belen ladi ukyang noba belen len ladi kecak cingkeli galong kat sakat nongut nekat dang don mo hakde pateng jungi ki belen ladi ka kum hakne kapor kham tam tenju ko per ngasoban dong kidang bon kerhai ber kidang balai ladang ibu ya katong bat jengkut jemut ke baskam boleh sa sisien nang kerku kedo ya kejat pen reu bro kawai ngit skam ba inang yat ni sakmat rangkat katong kejeng perkhat pertama jungi ngin persang kat ibor bala ya ben yai kran ni ki shu ba per sa sisien pan ngin pen empat ya kemesim ya le ba kemesim ya kun hai kun samla jong prin trap bro kawai ma cebrang Islam kublai subon 1000 ngu umblai kurang ngi iwai pubai kublai subon
Shibun, Samla Rangba, Samla Lambok Star Marngar, itu kikintin, kita boleh klaim mantan kum kujuban lang, ya kalentia nang ni shikmat jong KSU, bat ngi baro lang hang ni, ikit bok kit riang ya KSU, pok kejengelam kujung pi, bat di Samla Donald, bat pinang la, ban Syakri, met bat mensim, ya ke KSU, bat ling ba jong ka, namanta kari bat kajai biri berokawai, tray shitam. Tray shitham bat kemensim dap sendrang kemensim bale ngangai baki isu ki brang sateng ladangi yai pan kenmau nakasngi shakasngi ladangi yakhi nakasngi shakasngi ban pan kenmau ya ka sarkar bangi don kam bakat don kam ban pun urlong marmar habede pa ILP akwa ban batai khendet hadin kato ka chinge khi CA ka bashar khai ba borok wai ka than Syadai lamingi khadu khatwai ka sarkar Meghalaya kalapas ka resolution shisien ba ki don kam ban wanra lane ki kwa ILP ka seriousness jong kata ka jing kwa kal akut no hakatu singi khat pratreng warazar khat khandai la dang bakla hang tei hapo relbong hapo Manipur hakatu ka jing ki khadu khatwai ke sarkar India hapo ka jinglam jongu Narendra Modi bat Amit Shah ki ai hakapor menmit ya ka ILP sepo Manipur balai bahapo Manipur kila pas ka resolution baka house borok kawai ka kwai ka ILP om dunai ka sausien tengah penken mau ya ka kenhun jeng baklam batang sisi ni bat ban pas ka resolution jong ka ILP po assembly kanumpat orlong tiak ni kapor shua bangin plat pat ba ya katuka video music kum ong mende ngakot ya i samla manli nong plo ibade ujana au finance secretary jong ka KSU by in ai kintin ai khuble Tau brom yu shong kenor punya ini ke jinglang hak ni ka janmit mendak sengi ba Danny Cream belong vice president berim jong KSU belong ru haju por chairman jag election committee teni kong nisha ngai ngu iblei nombor dong thau bladon rangkat berkeseng nadu balak seng yaka hadu ne khilmat ka pemta nyai kublei ka election committee hapo ka jing punya jing ba Danny Cream kum chairman badi ba Samuel Jirwa kum usketri badia baro agi dekhon barim jongka seng ki badan hakni komiti ban pelong ya kani election ka bayat bet ya renti bad ya kani ke ya bad ya kani ka program ka songkun nyai khuble ya father John Walang iblai bo ya jingdoi kerpang namta ka union bad khamtam namta ka ri ba jat benriu nyai khuble ya baro nyongun kinong ilam ki bala song thai ban nginyai putu sijunom ya ki senyang ki bapila no ban nginyai bot ya ki nuksa ki bapila ai hangi bro nyai khuble ya bro ki khot ki bashit raham jong seng bat khamtam kini ki lai phongun ki bala sha ya ka bindi namta ka dauba jong jai bedriu bat khamtam namta ka peteng ka banang wan nyai khuble ya bro ki kmi ki pa ki bahayeng basem ki balong ki nong ai mensim bat ki nong kershan barat ba jong kaseng nyai khuble ya baro kitu ki bajudan hasanda jong kaseng bat yarab ha babun ki liang ha ka bangi lala bante ya ka school mate na banta ki long yeng ki bajinjar hasnong law sotun bat yoru ban yarab ban ai scholarship ya kumba sau sangut ki khna ki bangi la pha chapo nong ba Delhi ban pindibit hebide ba ka UPSC examination nyai khuble ya baro kitu ki balak snokti bat kaseng ban kenir ka jingiram lagi marba mardi ha por covid ha por ba ka khlam covid ka telem ha ri ba ka perthei bro kawai nyai khuble ya ka FKGP HNIF RBOF JSU bat khamtam ye ki nonglam jongka ki bajudan ringkat bat kaseng haman ki issue ban ki badai ba ka yap ke em jong jai benreu nyai khuble
ya state of mind production kepala Trey Borba bansna ya ka documentary KSU Shirta ban peni ya ka jingai linti jong ka seng hakini ki sausan telik snem bat bansna ru ya ka music video jong ka ni ka jingrai namar kari kepala tho daunong ilang barang ba Ahmad jungi nyai kuble ye baro ki kaitor ki bala dan benta ban senyang da ki sur jingrai ban kirsiu thia ya ki kun samla kari nyai kuble ye baro ki press ba ki electronic media ki bajudan ki baju pensap riang ya ki kam ba ka seng ka le ba kham tam ya ki issue ba ka seng ka le nyai kuble ye baro ki nong syahot sobha ki bala dan rengkat ban ngi ha kani ka sngi sedang ya ka jingya lenti ka jongi kum ka body ka bathamai jong ka samoi trikam arjar ar polai adu arjar ar punriu ka seng ka penpawe ka jing songu ya ki nurse ki doctor jong ki katu ka ni ki hospital ki basumar ki ba nyat ya ki snam jong ki khon bat jong ki khot ki ba mensau haman ki khap ka jingele halor ki mat jong ka jai benriu nyai kublei songu shabaro ki nong ilam barim jong ka seng ki baju persat mensiem bat ki ba lalen ladina nam tai babun kiliang khadu khatwai ladanga kum klet ban ai kublei yenu ino shim gani kum ka jing ai kublei kerpang ye phi baro mach prang kror kari kublei shibon kublei si jarngo bendra bangir kan kublei shibon manli kuble shibun yaitu kentian ai kuble ki jongpi bat langi kumklet ban ai kuble yano ino ki bedan banta haki babon ki kam ki bede ba kani kasngi map yangi ngimla ban bana pa ba lesi de na kajing klen hanre kajing ai kuble kalong kumju kumba ai kitu pelasha nyo ka kerteng ti hakni ka por ngan la pois ka banta ka ba kot jong kani kajing elang pen scam mi kini kinong ilam ki bathamai jong ka seng bat shwa bangin pen bana ba kani ka jeng lang kalawai ku mangala batai nadu mene ba ngidon ka video recording ka bangilale bangin pelat pat ba kama ong mene hapo ka YouTube channel jong ka seng hadien ka nyo baji ka jingruai ka ba nilai kerendo mene namar lakari bala thau do samla lambok star marngar president jong KSU but asyik tu lengkot nendet kan ni kerja royal la dep thau teng ala dep ring video teng but kalau don hapo ka social media kam tam hapo ka website jong ka seng ti ni ai kuble ye kitu ki bele ning kong e ka video ya ka to ka jingruai ha ka to ka tiun ka jong ki but ka pa pen ketik ngi hakini ki kendiat sngi ki bala len kendiat banai kam tam nga shimen kolong ba ka jingruai ka don kam ban pen bhas kendiat namar bagi kentin ki long bosyong sabai ki badan kam ban su thiet thamai ha ka jing mut jing berkhat jong ki khon samla jongi ka jingele ka jai bade ka don kam habun ki liang la ka de nong tre nong ta wa pisar nong ile akai bat kum ta ter kam tam kini ki sngi ki ya ki ba ka jai ban rio sosi ban ong ba ka por bangi nang yalam mangi ki siu ki bakai lani ki ba pedal ki ong dak pareng yo drugs ki dei tang ki brio ki panabar na ki we pat ki jala shate tham sha nang nang ni ponod is kham duna ki jongi mentang sosi pat ka do nuot baki don ki bahayeng jongaru ki don ki paramarjan ki jongaru ki baki khun ki kiti jongki ki langat hakani ka apot sepsngi kalong kai ka ba sosi kaba lesi mdan dawai ban pen kwaj iman le komno la ya wat kilat kelenti la persang mit la bat singi komno ban penduna la ni ban yarap kini khon samla bikin laj na kini dong long ka ba e ba ka jing dwai obe du bo nang thau kan de kelenti ka baning kong e ban nga kermen ba ka KSU om tang leng ba kini ka jing dwai hande kamat te kam ka jong ka ba khamat du pen bana ya ka thama persya ya ka ne ka drugs kepala kenrai man la kilong yeng
mensyua kedang don tang arlai teli ki snong ki bam kwa ban pen pau kerteng nen re manta ka snong ka banga sa banga ka baisa iba general secretary ubaning kong e jong ka kisu iba Jeffrey Basan is haban san syar ki dok ade ki badan hapok snong ka jayau la kan rei ka maulai le kala bon ka mau prem kindong mansong bakum ta ter tengah kerpa ikan ni ka body batamai la dalong hakanu kuno ka duru katma persya iu jengdi bekelai kerni kini kikon samla jongi ngidai banyarat nadu na dingkong tiap bede bakani ke jengrwai ngalai keren bat i nong thau bei ong labyang ba ini le penbha namar le se katuk jengrwai ke dei bale por lockdown kat kom mga suktu mga bei thu ilam ti emdei bale kerki ru onrei kasulong ba kibon ki ki ba haban penbha tengah so bede batuk jengrwai ningkong ngan ai khublei ya ka tim ka jong i lampang simle lampang manik simle ibahadian bangalade ban kren ya selok pedi ngong long ne em bangin penbhai kini ke jengrwai kala simpori i kombasitio banang hoan bat hadien belong hoan ngile kendo ye ba Rafael Convel Rani na po ka Overbell Studio bat irui le pediang bangi thau thmai ningkong shwai kasur ilam ila persyang lampang simle la persyang ban snai ka tune jong ni ka jengrwai ibarfel ila range ya ka music jongka ti iba do mene Donald ila batai kinong rwai kinong simbenta ban num ya thot ban dum bakla ngakwa ban pentip hang ni ba kibun ba ki bedan banta bat kani ka jengrwai bading kong amta kani ku video ngasopan ai khublei ya ka team ka jong i ba kamki ka state of mind production ka bala tray shitam mil abat sngi tanghapo RTOEA menta kilala pinci ka video ban pajba menta shpang kilala ban penwandor kumtu nangta yakinong ruai kibangan puli bang ka kerteng jongki kibalai dan banta batkani ka jegruai namar lakari ikong pensuk lens imyong i doktor kong lamtisha baba dengdo kong tipriti karbangar kong mapidalin karudai kong mana Kurianda karudai kong Catherine Pengrom kong Dapi Sabet Lamen Gangsha bat ini wipat iba syok ba ka jengmut chukra junga isamla Lili Dian Ji Polong manesha bangan wan kadon ko ke jengrwai namar nga si follow bon ki jat jengrwai nga follow ba po ki social media bat ka pen kan mau por bangile men mit ya ka rehearsal jong ni ke jengrwai ong lang mapi ni duna mo kinong rwai hari jungi ki be sriem bat ki mem ba ki sahap hang taya po Amerika ni doni kong pensuk ibalali rwai shabar kari India nangta i tem tipriti karbangar balali bun sing kitur piong po Amerika po ki bobon ki benta jong ka partai ilapoi ban na pedeng jong ki bobon ki nong rwai ni ki bapau kong Catherine Pengrom i badasman i lamprang i bedai sisa unong rwai ubapaka ubandala ubala ban lum ki samla ban lum ya ka yaki shijaka kanang bakila banyate ban penmi ka sur ka bandala ti ini ilili iba nga kwa ban kadanang ni ilili Dianji Polong idai kena ibadang ke danglung ibadang samla ba menta ibadang ke ban rwai hakaput katem ban sampai tu ke video ngapet menai ke Whitney Houston ka we ni ke jengrwai ke favorite jongka kapen kan mau hadian bakal ayam kat ko ni stem menta ngong hari kasiru ngidon iwe ibakumaka ilili Dianji Polong insapau biang barwai mene bat pesawat hang tu kasur jongnu ilili ya sriem hakani ke video ai kubleru ya iba lampang manik semble iba Desmond Rimekison iba banlap panggangsha Jordan Sandor Pengro ba Arki Lingdo bahesdo surong meban ai bokbla domnok itu barwai rap bat ikong meba Ophelia barwai rap ti habide bat ka put katem namar ba kini ki credits kin serung sibet apa ke description jong kat ko jengrwai pensi yang ni lai ngot lai teli ki kirtang jong ki sahem
ngihap ban penmi ka kerteng jongki nalor kini kiwe pan kiwe don rengkan ya ka jengrwai la penbet penbiang ya ka put katem habai de betul jengrwai di Islam la lambok i ilam mengakot it nang ta ya ka music la arrange di ba Rafael Convel Rani hapok ke studio jonging te hapok Nongrem Hills ko Overbell studio nang ta la penbet penbiang ya ki jenat jong tu jengrwai dei ba Denzel Ellen Marbanyang ki chorus guitars bat ki sing la tem dei ba Freddy Karmuti kamaring ot la tem dei ba bat lador khongno nang ta kadon kani katam kabung ong metal rhythm guitar la trem dei ba ai bor lang Marbanyang bat kadon kawai kasur kawal ese ki bas ngam rock in kam su thu ba rock music udon we unong ruai unong tem jingsha bapa bapa Amerika baka keteng ju ke deu jo sejani te hakate ke studio ka jong iba Rafael kilaya trei shitom hapok ka jingelam khamat ka jong i pesi osmo biang tu ka jing ruai kala don ka jing persyang ban bonra kum ku tu ka feel habai de bakani ka jing ruai te ngilai persyang banwat kinong tem nang tu nang ni bat iba Rafael yala diri pas apo Amerika hakalain jong music ilawat naki perlok jui kai bangidang don kamshu banle ya kani ke jengrwai kini ke sahab laingon ki ong ngisong tanat pelat ke jengrwai ki kini kinong rai bat kai ka thong jong kani ke jengrwai hadien bangila batai ya ka thong jong jengrwai ka jeng mut jong jengrwai ka jeng ki jong ki kon samla ni kadi ke jongi ka jeng ngop ka jong ki ha ke jeng di pen puah ki baharu kom ki kular bat ki offer la ni ki ong uto bo bentalang ingi ngi kwa banyaram ya kan ke jeng roi kwa bani thu hong ni ba ya ki drums live drums la tem live drums tem pen ka machine la tem shapo Amerika da ubrooks ba prisi ka kerteng sibet apo ki credits jongi ya ka bass guitar la don suai perlok jong Rafael la tem shapo Italy ya kan ke jeng roi ba kerteng luka ba kiba le ke jeng roi ki tip ba hadien bala dap thau jeng roi hadien bala compose ke music don kam ban arrange ka ban mix ka ba ka khaddu khatwa e iba bari de way ne ki satar ba ke ne jungi ban master ye ke jeng roi but judge bangi layo ko offer nang te ka balong silong ai yangi ulay arab way pan usahab bakarteng Filipi na po Venezuela te katua de ka jeng pan bana kaba inetip lang la se la phi ka kerteng jok sehab kanong ni ki sehab ki sa ka dong yu bat kadai ka jeng de bat ka kisu ngila don ru ki aka ki film aka ni ka apok ni ka jeng roi ki don nadu kinong rem kinong ile kai sports bat kumta ter di ya ka credit jong ki namar kapor kalan ngambam ya ka kerteng jok ile sing ngamut ong enam lak man pan panapai ba ang ni Henry ya kitu ki detail separo makaran mantan kin spau shibet ka description jong to jeng roi ba pin i po ka YouTube channel jong ka ki issue ti ni ka por ban pelat ya ka music video jong ka ni ka jeng roi namal lakari nga khot isamla lambok star marga bin wan shakamat ban pelat pat ba ya ka ni ling ba ka ni ka video hang ni bat bin a shikintian argentian hai bai day ba komnui thau ni ka jeng roi ilam ridon lang ni na lam simle to shikintian argentian man supan snow jing sha ngamde hiru kwaitor ngamde ru banang bantho jing roi hanrai balai ngakum wan ha chimut perkhat tu kisnam nang supoi tho agane gadai nadu snem arja khat phra hak por ngi sedang ban yulum thop ban sna jak tu menteri film jong ki isu ayo puli kot khabar bare mi bam pat jo puli munum nuru ya jing terha jing lang a jong ki khot ko nyulam ki isu kisnem kam tam jing sha panyap jing sha thambor ki podok pasnam to por sujarang khat wi kamiet kap ngang thia ka su pos teng snya ma kandet ka suan jimot seperkhat na persang bat ban tho kentien ka sim khulom ba kot te ka simpor ko ba abnai la banai
ngathok ngapom handrai ong kumdong le kenik jenwa heba ngamnang tang banrwai ro sujia rangkhat poya kendu yi ba SF melim ngap tui wei nong thau jerwai poya benalot trai bro tinggal ngadan ga jeng jerwai bangla tho wong pani masngoban ai buram iru ilala ban yarap ban penyihap tara yi kentien ong ra kani situ bu kani situ wala penwandor penjeli bekas long jerwai kum kolong kutu masngor ban ai buram yi persang yi bal arwai bai perlok jungi bodon wei udah khot jong seng nang thin po malki ba la ban penwandor ke music habe dei tu jerwa bingi plat nang kong osnem arjar apoi ti ngam tep tu ngasu thau kum tu ngam tep kolong kum nu handai badani ngau sien habe pan bang ong to ong la pe phai ke lyrics ong ngazang sngo berang bon jungduna ngasu persang kum tu tinggal persang biang segawai kemang agar teng kari gadawa kasuan kawan kum tu tementa kadang don sekapalai madang tho ngam tep kan simpor kano menai kano senam ringin persang ya kita ibu berat rai ngam tep la kita kentien ki show kum show ngasarai ki kaistor ngatrai ngam tep khamar ngaru ngam da soth bhat ki long kum do stang ki barwai batbet banrwai ngatrai ki tep khama ti tang ta kentien hi ngat ba langba kan cingruai kamtam gitu ki sembo kentien mengilasat naga cingruai pengkre samla jongba Eric Premli langdo bangkwa roblai ngatrai kanang pensho bat kendai ka kubor cik samla kalong ka juk ngiem di ka juk cingkala pengkre yawan katma khule subot Di sesi sien nama officially meneng la pelat lang bi Dr. Yadabla ibedi kurim jong i lien Bremli lingdo tiakane kapor banyadan bentar angkat bundong thau ya ki kentien unong thau ya ka sur jengwai nga kerpat iki bro arngot bakin hit yau new play kanang bakas screen kan terekam nga khot lang ini bro arngot ki dikilam perlong ilam box star marngal ba ilam phang si emle ti syuhid untuk neng tu syuhid yang dalam ya leh stage po ba pini mo te ka video ngin pelat mentahi ke kenam baki kini ki kuat ban syong ki ong sa penmi hade mengisong te hadien bawai ka ni ka bakot ka ni ka jengruai ngan ki ustang sen ban panap ka jenglang lawai ya sya astang si minit ar minit bat nganget ba pini enjoy ka jengruai boleh syubut Open clear samla open clear mentang ye tip ayu ganja kacuk ni im kacuk di kelap clear yo wan katma open clear samla open clear mentang ye tip ayu ganja kacuk ni im kacuk di kelap clear yo wan katma samla macapang kum klur ting shan hakari emwat syaptin turat naphang ki mau bakang lenti ladang im long mangi ki nong sumar lakari kajing babi kan lap sa shisin kasni Lajing tunjuk kiwan samla em wat kenran la hasuk ne hak shipa la jaj kun riu em wat benda nama kahok kajat ben riu kadai ban sahangin watalong rin yang hapon kiliang ngidak tang jing duna ablay ay bor mali lakaringin yang yada mensir kisamla hapdeng jingling labun teligis nem nidon hamadan ma laka day banyap tu ay ngin yap na marka ringin siya ban man long krai ti wei da lay em ngin
dong daki nok shon ya kari Muban kun ban kit chubor kaspakari jongi Bekrad yu mender na kithem de nachle Atyar kari hilang talay-lay nginam pende Bender na nang jelay kari ka abjing ma Ban yo mentol si men Imen diri kiasla Naman lakari Niyeng ban IT Kahok kajat penril kadai bansa hangi Warna long renyeng hapon kiliang Ngidap tang jing duna Able ai bor mame Lakari nyenyeng nyada Mensir kisam la Hap deng jing lenga Labun teli kisnem Nyidon hamadan kma Lakadei banyak Doain yak Namarkari ngensya Wan wan long trai kiwe Da lei lei em yem kwa Wan shulong marau halaka jong kari Pihon himo ko kun samla kari Horkit hordang ya kari lom jongi Yen om dia do ha umen dia sisi O ko maybe lung maybe san jongi Ko lom shalong kari To sakhi to pek bishar hi ma pi ha jing ya le jongi Ban like ka long marau halaka ri ngem dei ban shong kli kli Ni dei ban long ki bala kre ngin yang shem ban ya le Ban kre sama ban kre men ta ngem tip ayu kan ja Ka jongi em dei jok jing kala ban kre yo wan ka thma Ka jongi em dei jok jing kala ban kre yo wan ka thma Kun dap shen rang Klem knyom to ba leng ko Cái yên bên đi đấy cả school ba Mình xiêm ban hàng ai bor Riu idri ki baba yang mon ba chwat kanom ka Ban chupet ya la kari Men sim kam sha Nghi qua ban long kinh rát Đi nghi qua ban long kim rao Mình xiêm lên la kì kì long shuang nhai kina Naman la kari Nhi yeng ban ai ti Kahok kajat penril kadai bansa hangi Warna long renyeng hapon ilia Ngidap tan jing duna Able ai bor mame Lakari nyenyeng yada Mensir kisam la Hap deng jing lenga Kabul teli kisnem Nidon hamadan kma Lakadei banyak Tuai minyak Namarkari ngensya Ban wan long trai kiwe Da lei lei em yem qua Kahok kajat penriu kadai bansa hangi Wala long renyeng hapon gilang Gidang jing duna Able ai bor mame Lakari
bring tra kin person kin perkhat bale kajia kumne kari bekejat pendel bekoi hatu kadai kadau na soi ne kadai kadau na la rampe human rajau kasnam kalatut handai amdam dan kono kajan singam kalabannya ekom kita ekom gaseng rangka borok isala jong jatun reo ngimnya ya kita hamadan jong jekun tapene ya kari bekejat pendel bekoi Banwan long try kiwe ngim kwa banwan long try kiwe dalai lei rem nginam sha la phi sutna de ketu jeng ruai ki badan ban barapo ye partalang jambanga sesisin machaprang glor keri imslam ki su machaprang imslam kublai bat kani kajinglang kalapois kabawai banga penang ni ba kani kajing ka program ka bangilong baro sisngi kalapois kabawai hakni kapor bat nga ai kublai baro gi blai syong nadu mana men sngi na bawang sedang kapor sibaji hadu manta ublen kurkuyi pi leipai da basuk pasan sieng tat bangini kendo biang saisien ban ya kendo langkum ni ban ya lum ya lang ban le siru ban ya mi sesurok ban ya mi halalaki lingkha ban ya kit ya ba ya kelengkor jong jai pediu ublen kur kui pi kuble bat mat saprang 6000 ngo jeng dat kati paro